Haleluya. Ngi sngewnguh ïa U Trai ha kane ka janmiet, ïa kaba ngi ïoh ban don ha kane ka ïing ka jong U Trai. Ngim lah khlem da ai sha U Blei ka burom bad ka jingïaroh ka jong ngi baroh. Khamtam ha kane ka janmiet ïa kaba ngi ïoh ban ïadon katne ha kane ka por. Ngi da ai ka burom baroh sha U Trai, U Nongpynim, U Nongsiewspah u jong ngi. Katno ngi sngewnguh ïa U Trai namar u long U Trai U Blei uba la ïeit ïa ngi haduh katta katta. Ngi baroh ngi don ha kane ka jaka dei namar ka jingïeit ka jong U Blei. Amen. Lym da dei na bynta ka jingïeit jong U Trai ngin ym don ha kane ka jaka. Hynrei ngi sngewnguh ïa U Blei namar U Blei u la ïeit ïa ngi haduh katta katta. Na kata ka daw ngi ïoh ban don ha kane ka jaka ba ngin ïaleh kmen, ïa ban shad kmen ha ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Te ha kane ka por shuwa ba ngin leit ïa ka ban pynkyntang ïa kane ka por baroh ki kti jong U Trai, ngan pule na ka ktien jong U Blei ïa na u Ïoannis 3 ka dkhot kaba 16 kaba ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Ha kane ka por ngan pule ruh na ka Rom 8 ka dkhot kaba 35, 36, 37. Uei u ban pynïakhlad noh ïa ngi na kata ka jingïeit ka jong U Khrist? Ka lanot lane ka shipa, lane ka jingpynshitom beiñ, lane ka jingthngan, lane ka jinglyngkhuid, lane ka jingma, lane ka waitlam, katkumba la thoh, na ka bynta jong me la dang pynïap ïa ngi baroh shi sngi, la ñiew ïa ngi kum ki langbrot ïa ka jingpynïap. Hynrei ha kine kiei kiei baroh keiñ ngi jop thiaw da uta uba la ïeit ïa ngi. Ngi ainguh ïa kane ka ktien jong U Blei ïa kaba ngi la ïohsngew ha kane ka por. Ngin ïa leit lang, ngin ïa ïeng, ngin ïa pynkyntang ïa kane ka por baroh ha ki kti jong U Blei. Ngi ngeit ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un don hapdeng jong, uba la don lypa hapdeng jong ngi ha kane ka janmiet. Ngi ngeit U Blei un pynsleh ïa ngi baroh kiba don ha kane ka por. To ngin leit lang, ngin ïa duwai ha kane ka por. Haleluya. Trai, ngi wan ha khmat jong me ko Trai ha kane ka janmiet, ko Pa. Ngi wan ïa ka ban ainguh ïa me ko Trai ha kane ka janmiet. Ngi wan ïa ka ban ïaroh ïa me, ngi wan ïa ka ban pynkhraw ïa me ko Trai. Ngi wan ïa ka ban sngewnguh palat ïa me ko Trai. Namar me long U Trai shisha ko Trai. Me long U Syiem u jong ngi ko Trai. Ngi wan ïa ka ban ainguh khamtam eh ko Trai. Namar ka jingïeit kaba khraw ka jong me ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai. Ngi shisha ngi long kumne ko Trai. Dei namar ka jingïeit ka jong me ko Trai. Trai, ngi don ha kane ka jaka ruh ko Trai. Dei namar ka jingïeit kaba khraw eh ka jong me ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai. Ngi long kumne te Trai. Baroh ko Trai dei namar ka jingïeit ba ka jong me. Ym don te Trai kawei ruh kaba lah ban khang ïa ngi ko Trai. Namar ba me hi ko Pa ba jong ngi ko Trai. Me la jop thiaw ïa kiei kiei baroh ko Trai. Da une U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ngi wan ïa ka ban ainguh ïa me ko Trai kane ka janmiet. Da kaba ngi pynkyntang ïa kane ka por baroh ki kti ki jong me. Ngi da ai ïa kane ka por baroh ki sang ki bakhuid ki jong me. Pynkyntang ko Trai naduh ba nga ïeng na kane ka jaka ko Trai. Pynkyntang naduh ka praise worship ko Trai. Pynkyntang naduh ki duwai jingainguh ko Trai. Pynkyntang khamtam ïa ka ktien kaba im ka jong me ko Trai. Ha kane ka janmiet ïa kaba ngin sa ïoh ban sngew na kane ka jaka ko Trai. Nga duwai ko Trai, U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai, uba don ha kane ka jaka ko Trai, un trei hapdeng jong ngi ko Trai kane ka por. U Trai un ïaid laitluid hapdeng jong ngi ha kane ka janmiet ko Trai. Trai, ngi duwai ba ka snam ka jong me ka tap ïa ngi ko Trai ha kane ka jaka. Trai, ngi duwai ko Trai ïa ka jingpynsleh ka jong me ko Trai. Naduh ba ngi don ha kane ka jaka ko Trai, ngi ngeit U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ko Trai un trei hapdeng jong ngi ko Trai ha kane ka janmiet. Trai, shim ma me ko Trai kane ka por baroh ko Trai. Ngi wan ïa ka ban aiti ïa me ko Trai ha ka presence ka jong me ko Trai. Yes Lord, hallelujah. Trai, ngi ai sha me ka burom baroh ko Trai. Shim lut ma me ko Trai ka burom baroh ko Trai. Shim ïa kane ka por kaba dang sah baroh, ngi ai ïa ki kti jong U Blei ba khraw bor. Trai, ngi ai sha me ka burom baroh ko Trai. Bad ngi ai sha me ka jingnguh baroh ka long tang ïa me hi ko Trai. Bad tang ïa me ngin kyntiew, bad tang ïa me ngin mane, bad ngin dem syiem ko Trai. Ym don te Trai lait na me ko Trai ba u dei hok ban ïoh lut ïa ka burom, uba dei hok ban ïoh lut ïa ka jingpyndon burom baroh. Trai, ngi da sngewnguh palat ïa me ko Trai kane ka janmiet. Ai ïa me ka burom baroh ha ka kyrteng kaba thiang kaba kordor tam ka jong U Trai Blei Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Kine baroh ngi da nguh da dem. Amen. Nga kyrpad ïa phi phin ïashong. Ha kane ka por nga aiti noh ha ka praise worship. Haleluya. Ngi pyrta lang haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit phin ym pat man thait ban pyrta shuh shuh. Te ngin pyrta lang lai sien, ngin ong, U Jisu u dei U Trai. Wei, ar, lai. U Jisu u dei U Trai. U Jisu u dei U Trai. U Jisu u dei U Trai. Te kane ka por ngin leit lang ban ainguh ïa U Trai. Ngin ïa rwai shuwa ruh ba shong kane ka khlieh. naduh ba sdang. Hato ïa U Trai, to khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Ngin pynlah ïa ki jingleh jong u. To rwai ha u. To rwai ha u. To rwai ki jingïaroh. To ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bor, me long ba A Trai babha, hapdeng ki jingeh, me long ba ïaineh. Ai jingbha jong Kin ïai bud ïa nga. Kin ïai bud ïa nga. Lynter ki sngi jingim jong. To rwai ha u. To rwai ha u. To rwai ki jingïaroh. To ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw. Ngin rwai ban shisien naduh ba sdang. Hato ïa u. To khot kyrpad. To khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Oh, ngin pynbna. Ngin pynbna ïa ki jingleh jong u. Hapdeng ki kyrteng. Oh, da kawei ka sur ngin rwai lang. To rwai ha u. To rwai ha u. Rwai ki jingïaroh. To rwai ki jingïaroh. To ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei ba. Oh, to rwai ha u. To rwai ha u. Oh, ngin kyntiew ka jingïaroh sha U Trai. Ki jingïaroh. To ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw. Oh, ngin rwai biang, me long ba phylla. Me long ba phylla. A Trai ba. Oh, te ngin leit lang ban ainguh ïa U Trai. Ngin wan ban ai kyntiew sha me. Oh, ai jingbha jong me. Ai jingbha jong me. Kin ïai bud ïa nga. Lynter ki sngi jing. Oh, te ngin kyntiew lang ka sur jong ngi, rwai. To rwai ha u. To rwai ha u. Oh, ngin rwai ki jingïaroh. To rwai ki jingïaroh. To ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei ba. Sa shisien ngin rwai, to rwai ha u. To rwai ha u. Oh, ngi kyntiew ka jingïaroh sha me, A Trai. Ïaroh, to ïa Bakhuid, ngin wai lang bakhuid, bakhuid. O bakhuid. O bakhuid. Bakhuid long U Trai. Ïa ka sdang ba pynkhraw lang ïa U Trai ngin ong. Bakhuid. O me long u bakhuid. Ïa ka ngin wai lang ngin ong. Bakhuid long U. Sa shisien ngin ong u bakhuid, u bakhuid. O bakhuid. O Trai me long u bakhuid. O ngin rwai. Bakhuid long. O to rwai. To rwai ha u. Ngin rwai ki jingïaroh. Ngin rwai ki jingïaroh. To ïakren. Shaphang ki kam. Shaphang ki kam phylla jong U Blei bakhraw bun. To ïakren. To ïakren. Shaphang ki kam phylla jong U Blei bakhraw bun. O, te ngin leit lang ban ainguh lang ïa U Trai ha kane ka khyllipmat. O Trai, ngi wan ha khmat jong me da ka jingainguh, Trai. Ngi wan, A Trai, ha khmat jong me, A Trai, da ka jingïaroh, A Trai. O, te ngin ïeng lang ha kane ka por, ngin leit lang ban ainguh ïa U Trai. Shu to ngin kyntiew lang ki sur jong ngi sha U Trai ha kane ka janmiet. O, ngi wan ha khmat jong me, A Trai Jisu. Ngi wan, A Trai, ban ainguh ïa me, A Trai Jisu. Ngi wan, A Trai, ban khot kyrpad ïa me, A Trai Jisu. O, haleluya, haleluya. O, me long U Blei uba khuid, A Trai Jisu. O, te ngin sdang ban ainguh ïa U Trai. Sdang ban ainguh ïa ka jingleh bha ka jong u. Sdang ban kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai ha kane ka janmiet. O, sdang ban ïaroh, sdang ban pynkhraw ïa U Trai. O, ngi wan, A Trai, ban ainguh ïa me, A Trai. Ngi wan, A Trai, ban kyntiew ka jingïaroh sha me, A Trai. O, haleluya, haleluya. O, kyntiew sha U Trai, kyntiew sha U Trai. O, ai kyrmen naduh ka dohnud jong ngi ha kane ka janmiet. Haleluya. We give you all the praise, give you all the glory, Lord. Oh, you are worthy, worthy, Jesus. Tang ma me, A Trai. Oh, Jesus. Oh, in all praise the name of the Lord our God. Oh, praise his name forevermore. For endless days we will sing your praise. In oh Lord, oh Lord our God. Oh, praise the name of the Lord. In all praise. O, te ngin leit lang ban ïaroh lang ïa U Trai. Of the Lord. O, te ngin kyntiew lang sha U Trai ka jingïaroh ha kane ka janmiet. O, te ngin pynkhraw ïa U Trai. Forevermore, for endless days, we will sing your praise. In oh Lord, oh Lord. Sa shisien ngin ong, oh, praise the name of the Lord. Oh, in all praise the name of the Lord. glory. Oh, sa shisien ngin wan, to our God be the glory. To our God. Oh, ngin kyntiew ka burom sha U Trai, ngin rwai lang. To our God be praise. Oh, he alone, the name above all names. And I will boast ever only in the Lord my God, for I know his glory is my. Oh, sa tang shisien, to our God, to our God be the glory, to our God be praise. He alone, the name above all names. Sing, I will boast, and I will boast ever only in the Lord my God, for I know his glory is my. Oh, for I know, for I know his glory is my good. Yes, I know. Yes, I know his glory is my good. Oh, ngin ai ka burom sha U Trai ha kane ka janmiet. Oh, ngi wan ha khmat ka jong me, A Trai Jisu. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, ngin ai biang ka jingkthaw kti ba kham jam sha U Trai. Oh, ngi kyntiew ka jingïaroh sha me, A Trai Jisu. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, to our God be the glory, to our God be praise. He alone, the name above all names. And I will boast ever only in the Lord my God, for I know his glory is my good. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Te kane ka por ngin leit lang ban pynkhraw biang ïa ka jingïaroh. You be lifted high. You be lifted higher, and I belong to you. And I am nothing without you. You be lifted high. You be lifted higher, and I belong to you. And I am nothing without you. Naduh ba sdang ngin rwai. I lay down my rights. Lay down my rights. Lay down my life. And I will abandon all of my pride. Focus my eyes. Focus my eyes away from myself. You become greater. You become greater. And I become less. Oh, ngin kyntiew ïa U Trai, you know, you be lifted high. You be lifted high. You be lifted higher. You be lifted higher. And I belong to you. And I am nothing without you. Oh, ngin rwai, Jesus be all. Jesus be all. Consume every part. My greatest desire, my greatest desire. I give you my heart. Focus my eyes. Focus my eyes away from myself, away from myself. Oh, ngin ong lang, you become greater. You become, I become less. And I be, oh, you be lifted high. Oh, you be lifted high. ngin pyrshang ban rwai da ka jingshemphang. Focus my eyes. Focus my eyes away from myself. You become greater and I be. Haduh ka sur ka jong, you be lifted high. Oh. You be lifted high. You be lifted higher. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing with you. Be lifted high. You be lifted high. Oh, be lifted higher. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. Oh, you know, young Jesus be all. Jesus be all. Consume every part. My greatest desire, I give you my heart. Ong ngin ong biang, focus my eyes. Focus my eyes away from myself. You become greater. You become, I become less. And I, oh, da kawei ka sur ngin ong, you be lifted high. Oh, you be lifted high. You be lifted higher. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. Be lifted high. Oh, you be lifted higher. You be lifted higher. And I belong to you. I am nothing without you. Oh, in every victory. In every victory, in every triumph, my soul will sing, be lifted high. With every heartbeat, all of my life, Jesus forever be lifted. In every victory, in every victory, in every, my soul will sing, my soul will sing, be lifted high. With every heartbeat, all of my life, Jesus forever be lifted high. You be lifted high. You be lifted high. Oh, ngin kyntiew lang ïa ka kyrteng ka jong U Trai. You be lifted higher. And I belong to you. And I am nothing without you. You be lifted high. Oh, you be lifted higher. Be lifted higher. And I belong to you. And I am, so you sing, you know, you be lifted high. You be lifted high. Oh, you be lifted higher. Oh, I belong to you. I belong to you. And I am nothing without you. Oh, I belong to you. And I belong to you. And I am nothing without. Oh, sa shisien ngin ong biang, I belong to you. Oh, I belong to you. And I am nothing without you. Hallelujah, hallelujah. Oh, you be lifted high, you be lifted higher. Oh, ngi kyntiew, A Trai, ïa ka kyrteng kaba khuid jong me. Ka dei ïa me ban man khraw, ka dei ïa ngi ban man rit, A Trai Jisu. Oh, ngin khmih la ki khmat sha me, A Trai Jisu. Oh, you be lifted high. Oh, Jesus. Oh, Lord, we come to meet you in this place. Oh, Lord, we come to live our grateful praise. Ong ngin ong biang, Lord, we come. Lord, we come to meet you in this place. Lord, we come to live. Lord, we come to live our grateful praise. Ong ngin ong, for who you are. this our favorite song. We sing your grace, your grace, your grace is what brings us to our knees. Your faithfulness, your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love, your love is our favorite song. To ngin thap lang ki kti jong ngi. Ngin wai beit naduh ba sdang. Lord, we come. Lord, we come to meet you in this place. Lord, we come to live our grateful praise. For who you are. For who you are and all you've done, your blessings are more. Oh, to ngin pynbna, your love, your love. Your love, your love is our favorite song to sing. Your grace, your grace, your grace is what brings us to our knees. Your faithfulness, your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love, your love is our favorite song. Hallelujah. Ba ngin wai, Trai ngi wai. Trai ngi wai ban shem ïa me hangne. Oh, Trai ngi wai. Trai ngi wai ban rwai ïaroh. Ban rwai ïaroh ïa. Oh, ngin ong biang, Trai ngi wai. Trai ngi wai ban shem ïa me hangne. Trai ngi wai ban rwai ka jingïaroh. Ïaroh ïa me. Kumba me long. Kumba me long, jingkhraw jong me, jingkyrkhu ki da. Oh, ngin wai jingïeit, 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 jingïeit jong me long jingwai jong ngi, jingai ei, jingai ei jong me pynlong ba ngin mane ka jingïaineh, ka jingïaineh tyngshai halor jong ngi, ka jingïeit jong me long jingwai jong ngi. Oh, to ngin wai biang. Trai ngi wan ban mane ïa me. Trai ngi wan ban mane ha khet jong me. Oh, ngi dep sngewthuh ïa me, tang ïa me hi. Oh, ngin ong biang, Trai ngi wan. Trai ngi wan mane ha khet jong me. Oh, ngi dem sngewthuh. Ngi dem sngewthuh ïa me, tang ïa me hi. Oh, kumba me long. Kumba me long, jingkhraw jong me, jingkyrkhu ki. Oh, to ngin wai lang ka jingïeit jong. Jingïeit, jingïeit jong me long jingwai jong ngi. Oh, jingai ei, jingai ei jong me pynlong ba ngin mane ka jingïaineh, ka jingïaineh tyngshai halor jong ngi, ka jingïeit jong me long jingwai. Oh, ngin wai, shake the earth, shake the earth and break the chains. You are good, you are great. There is freedom in your name. You are good, you shake the earth, shake the earth and break the chains. You are good, you are great. There is freedom in your name. You are good, you are great. Your love, your love, your love is our favorite song to sing. Your grace, your grace is what brings us to our knees. Oh, ngin ong biang, your love, your love. Your love, your love is our favorite song to sing. Your grace, your grace, your grace is what brings us to our knees. Your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love, your love is our favorite song. Your faithfulness, your faithfulness shines on and on and on. Oh, your love, your love. Oh, sa shisien ngin ong. Oh, ka jingïaineh, oh, ka jingïaineh, tyngshaiñ halor jong ngi, ka jingim jong me long jingrwai jong ngi. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, dei ka jingai ei ka jong me ka pynlong ïa ngi ban mane. Hallelujah, hallelujah. Oh, ngi wan ha Trai ban ainguh ïa me, Jesus. Oh, Holy Spirit, Holy Spirit. Oh, we welcome you, Lord Jesus. Oh, ngi kyntiew ïa me, Trai Jesus. Oh, ngi wan ha khmat jong me ban ïashem bad me, Trai. Ngi wan ha Trai ban dem syiem tang ïa me. Oh, ngi wan ha Trai ban mane ha khmat jong me. Ngi wan ban kyntiew ka jingïaroh sha me, Trai Jesus. Oh God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. God, you're so good. Ngi leit lang ban ainguh ïa ka jingbha jong U Trai. God, you're so good. Ai rwai ka jingbha jong U. God, you're so good. You're so good to me. Oh, sa shisien ngin ong, God, you're so good. God, you're so good. Oh, te ngin ïohi ka jingbha ka jong U. God, you're so good. Oh, katno bha ïa ngi. God, you're so good. You're so good to me. Oh, ngin ong, I am blessed. I am blessed. I am called. I am healed. I am whole. I am set free. Jesus' name. Highly favored, highly favored, anointed, filled with your power for the glory of Jesus. Oh, ngin ong biang, I am blessed, I am called, I am blessed, I am called, I am. Oh, balei phim ainguh ïa U Trai ïa kane? Oh, I am saved in Jesus' name. Oh, highly favored, highly favored, anointed, filled with your power for the glory of Jesus. Oh, ngin ong biang, God, you are so good. Blei u long babha. Blei u long babha. Hooid u long babha. Hooid ngin mane lang ïa U Trai ha kane ka khyllipmat. Hooid ngin leit lang ban mane lang ïa U Trai da kawei ka sur, da kawei ka dohnud. Ngin leit lang ban ainguh ïa U Trai. Oh, Jesus, we give you all. Oh, ïa ka jingbha ka jong me, Trai. Ïa ka jingisynei ka jong me, Jesus. Oh, ka ktien ka jong U Trai ka ong, wat klet ïa ka jingleh bha ka jong u. Oh, Jesus, Jesus. Oh, Trai, ïa ka kyntiew ïa me, Jesus. Oh, ïa ka jingisynei ka jong me, Trai. Kano ka jingbha ka jong me ïa ngi. Oh, me pynkhiah ïa ngi, Trai, Jesus. Oh, me pynjah jingsliang ïa ka jingsliang jong ngi, Trai. Me pynjah, Trai, jingthrang ïa ka jingthrang jong ngi. Oh, hallelujah. Oh, ngin ïohi ïa ka jingbha ka jong me, Trai. Oh, Jesus. Oh, Trai, Trai. Trai, nga ngeit me leh ki kam bha. Trai, nga ngeit men ïoh jingpynkhiah. Trai, nga ngeit tang shisien ktah. Hooid, nga ngeit ba ym don kaba lah. Trai, nga ngeit. Trai, nga ngeit me leh ki kam bha. Trai, nga ngeit men ïoh jingpynkhiah. Trai, nga ngeit tang shisien ktah. Hooid, nga ngeit ba ym don kaba lah. Me pynlong lynti. Me pynlong lynti ha ka ri khlaw bad ki wah ha ka ri kynjah. Me la kren te ka la long. Kyntiew ïa U Trai. Me la hukum, oh, me U Trai. Kane skhem. Trai, nga ngeit. Trai, nga ngeit. Hooid, nga ngeit. Lut tang ha me. Oh, ngin rwai biang. Trai, nga ngeit. Trai, nga ngeit me leh ki kam bha. Trai, nga ngeit men ïoh jing. Hooid, nga ngeit phi lah ïa kane ka jingrwai. Te ngin rwai, ngin pynleit jingmut. Trai, nga ngeit tang shisien ktah. Hooid, nga ngeit ba ym don kaba lah. Me pynlong lynti, me pynlong lynti ha ka ri khlaw. ka la long. Me la hukum, me la hukum. Kane skhem, Trai nga ngeit, Trai nga ngeit. Hooid nga ngeit. Lut tang. Oh, ngin wai biang shi shisien ngin ong. Oh, me pynlong lynti. Oh, me pynlong lynti. Oh, ha ka ri khlaw. Bad ki wah, bad ki wah. Ha ka ri kynjah. Oh, me la kren, me la kren. Te ka la long. Me la hukum. Kane skhem, Trai nga ngeit, Trai nga ngeit. Hooid nga ngeit. Lut tang ha me. Oh, te ngin wai lang ngin ong, ym don ka bym lah ban mih. Ym don ka bym lah. Ym don ka bym lah ban mih. Oh, te ngin shu pynkhraw ïa U Trai. Ngin pynbna lang. Ym don ka bym lah. Ym don ka bym lah. Ym don ka bym lah ban mih. Oh, ngin ong lang ngin kren. Me pynpeit ba man la. Me pynpeit ba man la. Ki bad ko me ktah hangne. Oh, kiba pang kin khiah, kiba tlot kin khlad. Oh, kiba pang kin khiah. Kiba tlot me ktah hangne. Sa shisien ngin wai, ym don ka bym lah. Oh, ym don ka bym lah. Ym don ka bym lah ban mih. Oh, sa shisien ngin ong biang, ym don ka bym lah ban mih. Oh, balei phim pynbna ïa ka jingim jong phi? Balei phim kren ïa ka jingim jong phi? Oh, ban mih. Oh, ngin ong lang, oh, Trai nga ngeit. Oh, Trai nga ngeit. Hooid nga ngeit, Trai nga ngeit. Oh, Trai nga ngeit. Hooid nga ngeit. Lut tang ha me. Me pynlong lynti khlaw. Me pynlong lynti ha ka ri khlaw. Bad ki wah ha ka ri kynjah. Me la kren, te ka la long. Me la hukum, kane skhem. Trai nga ngeit, hooid nga ngeit, lut tang ha me. Oh, Trai Jisu. Oh, pynkhraw ïa me. Oh, ngi ïaroh, oh Trai, ki kam kiba phylla. Me long U Blei uba plie lynti, u bym don lynti. Oh, me long ko Trai, me leh kiei kiei ba phylla. Oh Trai, ngi ngeit, oh Trai, ba tang shisien ktah jong me. Hooid, shipor ngin mane ïa U Trai, ngin pynkyntiew. Oh, ngin kyntiew lang ki sur jong ngi sha U Trai. Oh, ngin mih ka jingsawa na kane ka jaka. Haleluia, haleluia. Ngi mane ïa me Trai. Oh, ngi mane, ngi mane ïa me Trai Jesus. Oh, Blei jong nga, ngi kyntiew ïa me Trai. Oh, me long uba dei ban ïoh lut Trai. Jisu, tang ma me. Oh, haleluia. Oh, me long u sien ki sien. Oh, he is Lord. He is Lord. He has risen from the dead, and he is Lord. And every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. He is Lord. He is Lord. He is Lord. He has risen from the dead, and he is Lord. And every knee shall bow, and every tongue confess that Jesus Christ is. Oh, ngin rwai biang, ngin ong, u dei U Trai, u dei U Trai. Oh, ngin ong lang, u dei U Trai. Oh, kawei ka sur ngin rwai. U la mih pat na jingtep, u dei U Trai. Ki khohsiew kin dem, ki khohsiew kin dem, u thylliej un phla. Ba Jisu dei. Oh, sa sang shisien, shisien ngin rwai. U dei U Trai, u dei U Trai, u dei U Trai. U la mih pat na jingtep, u dei U Trai. Ki khohsiew kin dem, u thylliej un phla. Ba Jisu dei. Oh, sa tang shisien ngin ong lang, oh, u dei U Trai, u dei U Trai. Haleluia, u dei U Trai. U la mih pat na jingtep, u dei U Trai. Ki khohsiew kin dem, u thylliej un phla. Ba Jisu dei U Trai. Oh, ki khohsiew kin dem, ki khohsiew kin dem, u thylliej un phla. Ba Jisu dei U Trai. Oh, long la kyntiew, long la kyntiew, Trai, ïa me, Trai Jisu. Haleluia, haleluia. U kyntiew da sha me, Trai, ka burom, Trai Jisu. Ka jingpyndon burom, Trai Jisu. Trai Jisu, na shimti ka por u ïoh sah ki kti jong me ba sah. Kyntiew da sha me ka burom bad ka jingpyndon burom. Blei kynku phi, phi lah ban shong. Haleluia. Sngewnguh ïa U Blei, ngi ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ha kane ka janmiet. Katba ngi dang mane bad ngi dang ïaroh ïa U Trai, U Blei un ïoh lut ïa ka burom lyngba ka jingshakri jong ka praise worship. U Blei un nang kyrkhu ïa phi baroh, U Blei un nang pynïeng ïa phi ba nang lah ban rung bha sha ka jingmane ka jingïaroh. Ngi ngeit lyngba ka jingmane ka jingïaroh ngin ïoh ïa ka jingpyllait, ngin ïoh ïa ka jingpynkhiah. Amen. Te ha kane ka por nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba la wan naduh dang ham kloi ha kane ka janmiet, katne ngi ïa don ha kane ka jaka. Ka long ka jingshngaiñ ïa ngi. Khublei shibun ïa phi kiba la wan. Kumtam ïa phi ruh kiba don na ki ïing ki sem, ngi pdiang sngewbha ïa phi da ka kyrteng kaba thiang tam, kaba kordor tam ka jong U Trai, U Blei Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Te ha kane ka janmiet ka Trai ngi la poi pat sha kawei ka bynta. Ha kane ka por shuwa ba ngin lum ïa ki jingainguh ki jong ngi, nga kyrpad ïa i Kong L Lyngkhoi in wan shane shakhmat na ka bynta ban duwai ban shuwa ban pdiang ïa ka jingainguh, bad kumjuh in duwai ruh na bynta ka ktien jong U Blei kaba ngin sa ïohsngew kane ka por. To ngin duwai. Ko Pa, na khmat jong kane ka janmiet ban ainguh ïa me ko Trai, kane ka por kaba kordor, A Blei jong nga Trai. Kane me wallam ki mynsiem kordor ha kane ka jaka ko Trai. Me ïoh ko Trai ban mane, ban ïaroh, ban pynkhraw, ban kyntiew tang ka kyrteng ko jong me ko Trai. Me long ba dei hok, A Blei jong nga Trai, ban ïoh lut ka burom ka jingïaroh, A Blei jong nga Trai. Trai, kane me la kyrkhu ïa ngi, A Blei jong nga Trai, da ka jingpynim ko jong me ko Trai. Da ka jingpynim ko jong me ko Trai, pynlait ngi ko Trai, na kane ka jaka ko Trai. Me ïoh ko Trai ban kyntiew ka kyrteng ko jong me ko Trai. Ban khmih sha me U Blei bakhuid, U Blei babha, U Blei bakhraw ko Trai. U Blei ba dap da ka jingïeit, ka jingim jong ngi, A Blei jong nga Trai. Blei ïeit shuwa ma me ïa ngi ko Trai, A Blei jong nga Trai. Me pynlong ïa ngi ko Trai kumne ki khun ko jong me ko Trai. Me pynlait ïa ngi ko Trai, ngin ïeit ïa me ko Trai, ngin shakri ïa me, A Blei jong nga Trai. Trai, kane ka janmiet ngi da ainguh ïa me ko Trai, ka jingdon ryngkat jong me na ba sdang, A Blei jong nga Trai. Ngi ïohsngew ka jingdon jong me ha kane ka jaka ko Trai, A Blei jong nga Trai. Ka presence me ka dap ha kane ka jaka, A Blei jong nga Trai. Ngi lah ko Trai ban mane ban ïaroh ïa me, A Blei jong nga Trai. Ngi sngewnguh ïa me, A Blei jong nga, me kyrkhu ïa ngi, A Blei jong nga Trai. Da ka jingkyrkhu bakhraw tam ko jong me, A Blei jong nga Trai. Ka jingim jong ngi man la ka sngi, A Blei jong nga Trai. Ba Trai, kane ka janmiet shuwa ngin ai sha ka kam ko jong me lyngba ka jingkyrkhu jong me ko Trai. Trai, ngi da sngewnguh ïa me ko Trai. Me la kyrkhu ïa ngi, A Blei jong nga Trai. Ba da Blei ko Trai, kane ka jingai ko Trai, ngin noh sha ka kam jong me ko Trai. Ka long ko Trai namar ban pynim ïa ki mynsiem kordor ko Trai, ba jot ba rem. Kum la pynim ïa ngi, A Blei jong nga Trai. Trai, ko dang long ko Trai shano kaba ïaleit ko Trai. Ka long ban pynhiar ka hima jong me, A Blei jong nga Trai. Trai, me da kyrkhu ruh ko Trai ki kti ban snoh, A Blei jong nga Trai. Kyrkhu ka jingim jong ki, ki ïing ki sem, ka jingkoit jingkhiah, ki kam ki jam jong ki baroh, A Blei jong nga Trai. Don hapoh ka jingkyrkhu ka jingdap kyrhai ko Trai. Khamtam ngin dap kyrhai ko jingïeit jong me ko Trai. Ngi ai sha ka kam jong me da ka jingsngew, da ka jingkmen, A Blei jong nga Trai. Ngi sngewnguh ruh ka ktien ko jong me kane ka janmiet. Lada u shakri jong me ba ngin sa ïohsngew, A Blei jong nga Trai. Ngi sngewnguh lyngba ngi ainguh lyngba ka ktien ko jong me ko Trai. Ngi ngeit ba don ha ka jaka ngi thrang ban ïohsngew ka ktien ko jong me, A Blei jong nga Trai. Ba ka ktien ko jong me kan da pyllait, kan da pynkhiah, kan da pynim, A Blei jong nga Trai. Kane ka kam ba jong me kane ka janmiet, A Blei, lyngba ka ktien kaba im ko jong me ko Trai. Pynsleh u jong u shakri, A Blei jong nga Trai. Kawei pa kawei ka ktien ba mih na u ko Trai kan mih da ka bor ko jong me, A Blei jong nga Trai. Da ka jingpynsleh Blei ko jong me ko Trai. Ngin mih na ka jaka kaba la dap da ka ktien ko jong me. Ba la dap da ka jingkyrkhu, ka jingpyllait ko jong me ko Trai. Sngewthuh ba ngi jan ka jam ngi pan ïa u Jisu Khrist. Amen. Heavens declare. The glory of the risen Lord. Who can compare with the beauty of my Lord? Forever you will be the Lamb upon the throne. And I gladly bow my knees to worship you alone. Sha bymjukut me long. Sha bymjukut me long. U Khun langbrot u heh. kane ka por pat ngi la poi noh sha kawei ka bynta kaba kham kongsan tam eh ha ngi ba ngin ïohsngew noh ïa ka ktien jong U Blei. Ngi da sngew burom eh ba ngi don ïa i Bah Jason ha kane ka por, ngi ngeit phi baroh phi ïoh jingkyrkhu lyngba ka ktien kaba ngi ïoh na i, ïa kaba U Blei u la kyrkhu shisha ïa i, U Blei u nang don ryngkat ruh ha kane ka por ba kan long ka jingkyrkhu ïa ngi. Nga aiti ïa kane ka por ha i Bah Jason, in wan shane shakhmat. Katba i dang wan to ngin ai ïa ka jingthap kti ha kane ka por. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. To ai ka jingthap kti sha U Trai na ka por. Haleluia. Haleluia. To kane ka janmiet ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei ba la pynlah ïa phi katne ban poi kane ka jaka ban sngap ïa ka ktien jong U Blei. Nga ai khublei ïa kiba don shajrong ruh. Ngam poi pyrkhat ba phin ïa wan katne ha kane ka janmiet. Nga nang pyrkhat kham bun la leit sha Nongstoiñ. Ma nga ïohi ba don shibun shatu ruh ka la kham pynkhih khyndiat ïa ka jingmut jong nga. Ma nga ïohi ba dap shibun bha ka hall hangto. Hynrei nga ainguh ïa U Blei phi poi katne ruh hangne. Nga ngeit kiba na Nongstoiñ kim pat poi. Nga ngeit phi ba wan beit na ïing kane ka janmiet. Te nga pdiang sngewbha ïa phi kiba don hangne hangto hajrong. Nga pdiang sngewbha ïa phi na ka por ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu Khrist ba na Nasaret. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ruh kiba sngap na ïing. Phi lah ban don na kano kano ka jaka ha kane ka por, na kano kano ka shnong, na kano kano ka ïing kaba phi don, U Blei un kyrkhu ha kane ka janmiet haba phi sngap bad shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Te shuwa ba ngan ai ïa ka ktien ka jong U Blei pdeng jong phi na ka janmiet, nga kwah ban ïalam ïa kine ki prayer request. Ki don ki prayer request artylli ha kane ka por. Kata ka long, to ngin duwai lem na ka bynta ine i Johana Syndor, i don ka jingkhih shit bad suh kpoh. Ngin duwai na ka bynta ine i Miss Sawanda D Lyngwa, im da khlaiñ bha, i don ïa ka jingprie pynhiar, te ngin duwai ba i ruh in ïoh ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Ngin duwai na ka bynta ine i Samanda D Lyngwa, ngin duwai na ka bynta ine i Johana Syndor. Nga kwah ban kyrpad ïa phi ruh kiba don hangne da kaba burom, kiba don, ka dei ka online ruh, ngan ong la ka ong hangne. Nga kwah ban ong ïa phi na ka por ba phin duwai lem na ka bynta ka ïing ka jong ngi. Namar ba iwei i para kynsi jong nga, i dei i para jong i kurim jong nga, i don hapdeng ka jingpang kaba jur bha, i long serious mynta. Bad wat mynne ruh haba nga mut ban wan shane hi ki don shibun bha ïing ki wan. Ha kine ki sngi, lai sngi saw sngi mynta i kham shitom. Bad nga la pyrkhat ruh ba ngan ym, lehse nga la pyrkhat ruh ba ngan ym kren shuh hangne namar ba ïa bun palat ha ïing kumto ki wan visit ïa i kumto. Khublei shibun ki paralok jong ngi ruh kiba wan ban ïa kyrshan lem ha ka jingduwai, hynrei ngan ïathuh ïa phi mynta janmiet ruh shuwa ba ngan wan hangne i kham tlot khyndiat. Te nga kyrpad ïa phi na ka por, te ngin ïa duwai da ka jingngeit na ka bynta jong i kyrteng Shelly Nengnong. Te ngin duwai da ka jingngeit ba U Blei un leh ka kam ba U Blei un pynkhiah janai ka met jong i. Ngim khmih shuh sha ka lynti briew, namar da ka lynti briew hi um don jingkyrmen. Hynrei te ngin khmih sha U Blei, namar U Trai u don ryngkat bad ngi, u dei u jingkyrmen ha ka por ba kut jong ngi. Haleluia. Te ngin leit ban duwai kine ki prayer request na ka por, i Johana Syndor, ngin duwai i Sawanda D Lyngwa bad i Shelly Nengnong, ïa kaba U Blei un ïoh ïa ka ban leh kam ba na ka bynta jong i. Te ngin leit lang ha U Blei ka jingduwai. Ko Trai, ngi wan ha khmat jong me keiñ ko Pa ha kane ka khyllipmat. Ngi wan keiñ Trai da ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu Khrist ba na Nasaret. Ngi ïeng hangne keiñ Trai ym shuh da ka hok, da ka jinglah jong ngi. Hynrei ngi ïeng keiñ Trai da ka hok jong me, da kaba me la pynkup halor jong ngi da ka snam ko Pa ka jong u Khun jong me U Jisu Khrist. Trai, ngi wan ha khmat jong me keiñ ko Pa ha kane ka por. Ngi wan ban duwai kine ki prayer request ha kane ka janmiet keiñ Trai. Trai, ngi wan ban duwai ko Pa ïa kine ki briew kiba don hapdeng ka jingpang, ka jingïaleh keiñ Trai ha ka met jong ki. Nga duwai mynta ïa i Johana Syndor, nga kren ïa ka jingpynkhiah ha ka met jong i. Beh ïa kane ka jingkhih shoh, kane ka jingkhih shit. Beh ïa kane ka jingsuh kpoh. Trai, nga ngeit ko Pa, kane ka jingkhih shit, kane ka jingsuh kpoh kan ïeh ïa i. In ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ïa kaba in lah ban pyndon burom ïa ka kyrteng jong me. Nga duwai kein Trai na bynta i Sarah M Lyngwa. Trai nga duwai ïa ka bor jong ka jingpynkhiah da ka jingjngam snam ka jong me. Kane ka jingpre, kane ka jingpynhiar. Duwai ïa ka bor jong ka jingpynkhiah. Nga duwai ïa ka snam jong me kan tap. Trai ka jingpynkhiah da ka jingjngam snam jong me. Ïa kaba ki kin lah ban shakri ïa me kein Trai ba me pynkhiah ïa ki. Nga duwai kein Trai kyrpang ha kane ka janmiet ko Pa. Na bynta i para kynsi jong ngi Trai i Shirley Nengnong. Nga duwai kein Trai ka bor jong ka jingpynkhiah Trai kane ka janmiet. Trai ngi khmih sha me ko Pa, ngim khmih shuh shawei pat. Me long Blei uba ai ka jingkyrmen ha ka por ba kut, ong ka ktien jong me. Trai ngi shaniah ha me ko Pa. Ki khmat jong ngi ha kane ka janmiet ki khmih sha me kein Trai. Nga duwai ka bor jong ka kambah kein Trai. Kajuh ka kambah 2000 snem mynshuwa. Kajuh ka kambah kein Trai men leh ha kane ka janmiet ko Pa. Lada me lah ban pynmih ïa u Lasarus na jingtep, nga ngeit kam dei kaba eh ïa me Trai ban kren ko Pa ïa ka jingpang ba kan da ïohi, ba in da ïoh ïa ka met ba koit ba khiah ïa ka ban shakri ïa me Trai. Trai ngi duwai na kane ka jaka da ka jingngeit kein ko Pa, haleluya. Bad shimti kein Trai na ka por kein ko Pa. Shimti na ka janmiet kein Trai. Nga ïeng ne ym da ka jingnang da ka jinglah jong nga. Nga pynrit lut ïa lade sha me Trai. Ai nga long tang ka jingpynsawa ko Pa. Kren ma me Trai. Bad pynpaw ïa kiei kiei kiba maïan na ka ktien jong me. Bad Trai men ïoh burom ha kane ka janmiet kein ko Pa. Nga khot ïa ka hima jong me. Nga ainguh lypa me la don hangne. Ruh nga kren ïa ka hima ka jong me Trai kan hiar. Kan jur kan shlei na ka jaka kein ko Pa. Ngin ïohi ïa ka kambah ha kane ka janmiet kein Trai katba ngi dang shakri ka kyrteng jong me. Nga ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh. Shimti kane ka por baroh Trai ngi aiti ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Kyrteng Jisu Khrist ngi duwai. Amen bad amen. Nga sngewkwah ban ong ïa phi kane ka por katba nga dang mane ïa U Trai. Nga mut ban kren beit shibit ïa kata hynrei ka pynpaw shi pynpaw. Ngan ong ïa phi don ba pang lehse na pdeng jong phi ne kiba shong ha ïing ngam tip ki don ka jingpang ne na tyrpeng ka mon sharum, ne ka tymbuit kham shi sharum. Kwah ngan ong ïa phi shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. U Blei un sa pynkhiah janai ïa phi kane ka janmiet. Amen. Te ngin leit ïa kane ka por sha ka ktien jong U Blei. Ngin ïa peit mynta na ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 6. Ngan pule ïa kane ka Baibl ha kane ka por. Bad ngan sa ïathuh ïa phi kaei ka khubor kaba ngi don ban sam hapdeng jong phi kane ka janmiet. Ba nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi baroh. Ka Baibl ka ong ïa kane. Te u Moses u la dang ap ïa ka kynhun u Jethro u kthaw kurim jong u, uba u lyngdoh ka ri Midian, bad u la ïalam ïa kata ka kynhun sha lyndet ka ri khlaw, bad u la wan sha u lum U Blei sha Horeb keiñ. Bad u angel U Trai u la mihpat ha u ha ka thylliej ding na pdeng ka lawlynnong. Te u la khmih, bad ha khmih kata ka lawlynnong ka la ing da ka ding, hynrei kata ka lawlynnong kam ing duh noh. Te u Moses u la ong, ngan phai kyrpang mynta ban khmih ïa kane ka jingïpaw bakhraw, na kaba lei ba ka lawlynnong kam ing duh noh. Te mynba U Trai u la ïohi ba u la phai kyrpang ban jngoh, U Blei u la khot ïa u na pdeng kata ka lawlynnong bad u da ong, ko Moses, ko Moses. U te u la ïathuh, khmih ma nga. Te u la ong, wat wan hajan shane, to da loit noh ïa ki juti jong me na la ki sla kjat. Namar kata ka jaka kaba me ïeng ka long ka khyndew kaba kyntang. U la ong ruh, nga long ma nga U Blei u kpa jong me, U Blei u Abraham, U Blei u Isak bad U Blei u Jakob de. Bad u Moses u la buhrieh ïa la ka khmat naba u la sheptieng ban khmih ha U Blei. Nga kwah ban ai ka khubor hapdeng jong phi kane ka janmiet, ïa kaba nga ai kyrteng kumne: Shem ïa ka ding ka jong U Blei. Kata dei ka khubor ba nga kwah ban ïasam hapdeng jong phi ha kane ka janmiet. Ngan repeat biang ïa kata. Shem ïa ka ding ka jong U Blei. Shem ïa ka ding ka jong U Blei. Amen. Phi, nga la wanrah, nga la pule kane ka Baibl. Nga kwah ban ïathuh ïa phi kane ka por ba u Moses, ong ka Baibl, hadien ba u la phet ïap noh na ri Egypt, u shong kum u khun syiem lehse hangto ri Egypt. Hynrei hadien ba u la phet ïap noh sha ri Egypt, une u briew u poi shapoh Midian, bad u shong kumba 40 snem hangto. U shu trei kane ka kam ban peit ïa ki jingri jong u kthaw kurim jong u Jethro. Bad lehse nga lah ban ong kane ka ktien, une u shu ïaid na kawei ka, ïa kato ka khlaw, ïa kato ka, mo, ïa kato ka lum hangto, to lum Horeb. Na wei ka sngi sha wei ka sngi, haduh 40 snem. Bad nga shait sngew Kumne ruh nga pyrkhat ïa une u, ïa u Moses, ba 40 snem u peit langbrot, u ri langbrot, u ri jingri jong u ktah u kurim. Namar ka Baibl nga ïohi ba u khlem don jingri lade kawei ruh. Ba une u ri, u pynpeit ïa ki jingri jong u ktah u kurim ha ka Baibl haduh 40 snem. Une u bylla sah 40 snem u khlem long kynrad. Nga kwah ban ong ïa kane ka por ma. Lada ngi ïa bylla, lada ngi ïa trei ka kam bad ki briew ruh, ngi kwah ïa ba ka jingtrei jong ngi ngin kiew na kawei ka por sha ka por, bad ba ngin ïoh ïa la i jong i business, lada i ba rit ba ria ruh ma. Nga shah ong kane. Une u Moses u ri langbrot, 40 snem u ri jingri. Tang iwei i jingri ruh um don. U bylla sah une u briew. Shano ïa ka dei kaba best part ha nga pyrkhat ha kane kaba kynja mynsiem ba u Moses um don hi ïa ki langbrot la jong, um don hi ki jingri la jong, tang ba u shu bylla beit. U shu ïalam ïa ki jingri, amen. Phi, ngan ong beit ïa kine ki ktien. Ngi ngim lah ban kam trai ïa kaei kaei ruh kaba dei ka jong U Blei ha kane ka pyrthei. Haleluya. Phim lah ban ong kane ki dei ki jong ngi. Kine ki dei para bangeit jong ngi. Para ma ngi beit. Uto u dei, uto um dei. Ngi la shibun, ngi la klas kumta. Don ba ma ngi kham ïa kam trai shibun ïa kiei kiei. Hynrei shano ïa wat ki khun jong ngi ruh ha ka Baibl kim da dei ki khun jong ngi. Ki dei ki nongïoh kynti jong U Trai. Haleluya. Na kata ka daw shano ïa kane ba u Moses, nga sngewtynnat, 40 snem u ïaid, u shu pynri jingri jong u ktah jong u Jethro. Ma ngi ruh ai ngin sngewthuh ïa kane haba ngi shakri Blei. Phi tip, kane ka ktien kam dei ka jong nga, ka dei ka jong U Blei. Haleluya. Ka jingshakri kam dei ba nga lah ma nga, hynrei ka dei ka jong U Blei. Ba lada U Blei u shim noh, ngam don ei ruh em. Na kata ka daw ïa kiei kiei baroh kiba ngi ngi ïoh, kiei kiei baroh kiba ngi ngi leh, ngi shu leh na bynta ka hima ka jong U Blei. Haleluya, amen. Bad u Moses, ong ka Baibl, katba u dang ïaid kumne na kawei ka por sha ka por. Bad lehse um sngewthuh sngewthaw kumno ka leit jia kumto, kumno nga shu leit long kumto, bad kumno nga poi shane shapoh ri Midian, nga shu ri jingri sah katne katto katne phew snem, haduh 40 snem. Don ka por lehse u pyrkhat, um sngewthuh sngewthaw ïa la ka jong ka jingim. Phi, ngan ong ïa phi, 40 snem ka la dei kaba slem palat lehse. Wat nga ruh ngam pat kot 40 snem, nga dang shu ïoh 39. Ngan sa ïoh ïa la 5 snem da ka jingngeit. Phin duwai ba ngan ïoh ïa ka met ba koit ba khiah, ïa kaba ngan nang lah ban long jingkyrkhu kham bun na 5 snem ruh. Haleluya. Amen. Phi, 40 snem u shu ïaid. Sngew ba la kut. Um don plan shuh lehse. Shano phi, katno ngut na pdeng jong phi lehse phi duwai la slem bha, phi khlem ïohi ei ruh em. Lehse phi la plan shibun bha, lehse phi la pyrkhat shibun bha, lehse ngan ong ïa kane ka ktien, phi la angnud shibun bha ba ka ïing jong phi kan tip ïa U Blei, ki khun jong phi kin shakri ïa U Trai, hynrei haduh mynta khlem long. Lehse don na pdeng jong phi phi long kumta. Don lehse na pdeng jong phi phi ong, ngam sngewthuh sngewthaw ïa ka jingim. Wat kiba don ha ïing ruh lehse ki ong, ngam sngewthuh sngewthaw ïa ka jingim, tip ban poi shano. Phi tip, ngan ong ïa phi kane ka ktien, U Blei ïa u Moses 40 snem u don ha ka ri khlaw, u don ha kato ka Midian, nga mut ban ong, u peit jingri. Phi tip, U Blei 40 snem u shah ïa u ban don hangto. Hynrei U Blei u prepare ïa u. Haleluya. U pynkhreh ïa u Moses ban long u nongïalam ban sei ïa ki Israel na ri Egypt. Haleluya. Phi lah ban ïaid ïa ka jingim lehse. Phi ong, ngam sngewthuh sngewthaw. Katta snem nga la leit jingïaseng. Katta snem nga la shakri Blei. Don lehse kiba la kham slem. Katta phew snem nga la shakri Blei. Kajuh shi kajuh, shano ïa phi kane. Hapdeng jong kita U Blei u sngap, u peit ïa phi namar Blei u pynkhreh ïa phi, phi phim tip. Hynrei ka plan ka jong Blei ka dei ba un sei ïa phi ba phin long jingkyrkhu na bynta ka hima jong u. Haleluya. Na kata ka daw, nai give up. Nai pyrkhat da kumne kumtai. Nai pyrkhat ruh, Trai, balei me pynim ïa nga ynda nga la rangbah. Ba nga shait pyrkhat bha ïa kata ka ktien. Ba nga ruh U Blei u khot ïa nga ynda nga la long kpa, nga la don khun. Nga kwah palat ba U Blei un khot naduh dang samla namar kham laitluid. Kam dei kaba suk dang don khun rit lei. Shitom bha, pynkhreh jingkren ruh hap rah lang bad i khun. Kam dei kaba suk. Nga nang ïa nga shait pyrkhat, balei Trai mem khot ïa nga dang samla. Da dei dang samla te dei leit shano shano ruh biang bha. Hynrei U Blei nang phi, haba u khot u don ïa la ka jong ka plan na ka jingim. Wat nga nang phi, na kaba burom wat da ki la ba, kiba la kham rangbah phi shong ne. Lehse phi nang nga te ngam don plan shuh shaei shaei U Blei. Lehse um don plan shuh phi nga la rangbah palat. U pynim ïa nga ha kane ka rta hynrei ngan ong ïa phi. Lada ïa u Moses u khot la kumba 80 snem u don. Nga ong ïa phi lada U Blei u khot ïa phi ïa kata ruh phi dang lah ban sei ïa ki khun Israel kiba shah teh mraw ha ri Egypt. Haleluya. Nga ong ïalam ïa ki sha ka hima ka jong U Blei. Amen. Bad ka Baibl ngan kren ïa kane kum ka jinglamphrang ba hadien ba u Moses u ïaid kumto, ong ka Baibl ha kawei ka sngi u khlem poi pyrkhat ba u ïoh u shem ïa kane ka ding kaba mih ha kato ka law lynnong, kato ka ding kaba mih ha ka law bniap, lehse ngan ong kato ka ktien. Bad haba kane ka ding ka mih paw, ka pynlong ïa u ba un pyrkhat, ba un peit bniah, balei kane ka ding ka leit, balei ka leit kane ka ding ka mih. Bad kane ka ding ka mih, ngan ong kane ka ktien ka dei kaba kham phylla. Kaba phylla bad ngan ong kane ka ktien ngim pat ïohi ding kum kane ka jait ding. Namar ba ka mih ka ing tang ba ka khlem ing duh noh, ong ka Baibl. Phi u Moses ïohi ïa kane ka ding kaba mih ha kano ka law lynnong, kaba ka ing hynrei ka khlem ing duh noh. Na kata ka daw u kwah ban phai kyrpang ban leit peit ïa kata ka ding. Amen. Phi ngan ong kane ka ktien. Ai ba phin da thrang shisha ban leit khmih ïa ka ding ka jong U Blei. Haleluya. Thrang shisha ban peit ïa ka ding. Nga ngeit ba phi wan hangne ruh, ym dei ba phi wan peit ïa nga. Mo, nga bhabriew ne ngam da bhabriew ruh. Nga lyngkot ne nga jrong, tang ba nga lyngkot hi. Hynrei nga kwah na phi, nai da peit ïa shata, nga kwah ba phin kwah ban kham khmih sha ka ding jong U Blei. Haleluya. Amen. Bad phi kane ka ding kaba mih ha ka law lynnong, ka dei kaba phylla bha. Ka dei kaba phylla ne kaba phylla namar balei, lehse kam pat ju jia kum kane mynno mynno ruh ïa u. Bad ong ka Baibl ba u Moses ba u ïohi ïa kane ka ding, u kwah ban leit jngoh ban leit peit. Phi kane ngan ong ïa kane ka ktien, kane ka ding ha ka law lynnong, nga shu wanrah khyndiat ïa kane. Ba ka kren ïa ka test. Namar balei, haba ka mih da ka ding ha kato ka khlaw hangto, kato ka khlaw hapoh, ha kato ka jaka, ha ki jaka kiba u Moses u don, ki la peit ne ki katto katne ki Bible scholars, ka dei ka jaka ba don ïa ki dieng shiah. Amen. Ki don ïa ki dieng shiah hangto bad kato ka ding ka ing hangto ka khlaw. Bad kato ka ding ka thew ïa ki khun Israel, ki shah ïa ka test, ki shah ïa ka ding jong ka jingjynjar sha Egypt. Bad U Blei u sa pyllait ïa ki, kin shah ïa ka test, hynrei kin ym poi sha kata ka jynjar kaba kin syrtok sah, hynrei U Blei un sa pyllait ïa ki. Amen. Kata dei ka ding hangto. Bad kato ka ding ka kren ruh ïa ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Namar kato ki dieng shiah hangto, na kato ka dieng shiah hangto, ki thaw ïa ka pansngiat shiah ban pynkup ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ban shah ïa ka ding jong ka jingïaleh ha ka jingim kaba ngi ngim lah ban shah. Ïa kata U Trai ruh u la shah na bynta jong ngi. Amen. Phi lah ban shong ha ki test kiba bun ha ka jingim. Hynrei ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi sngewthuh ïa kane ka ding ka jong U Blei, kan ai bor phi ban shakri bha ïa u. Ngan ym da kren eh ïa kato ka ding ka test mynta. Ngan ym kren eh ïa kato ka ding ka jong ka jingshah jong U Jisu. Hynrei ngan kren ïa kane ka ding mynta. Ba kane ka ding ngan ong ïa phi, ngan kren mynta ba kumno phin shem ïa kane ka ding ba phin lah ban shakri bha ïa U Blei. Phi, ka ding, ka ding ngan ong ïa phi kane ka ktien, ka ding ka dei kata ka symbol, lane ka dei kata ka dak ban pynpaw ïa ka jingdon jong U Blei. Amen. U Blei, phi kynmaw kane, phi kynmaw naduh ka kitab Genesis kumto, haba U Blei u wan ban paw ha u Abraham ha ka jingkñia, u paw ha ka dur jong ka ding. Ban ktah ïa kito ki jingkñia ki jong u Abraham, u paw ha ka dur jong ka ding. U Blei ha por ba u ïalam ïa ki khun Israel na ri Egypt, u ïalam ïa ki mynsngi u lyoh, mynmiet ka ding, kaba kren ïa ka jingïalam, ka jingïada ka jong U Blei. Phi kynmaw ha ka por jong u Elijah, ka hiar ka ding na bneng ban proof ïa ka jingdon ka jong U Blei, ban pynshisha ïa ka jingdon ka jong U Blei. Amen. Ngan ong ïa phi kane ka ding ka dei kata ka symbol, Lane na ka dak kawei na pdeng ki dak kaba U Blei u shait ïeit ban pynpaw ïa la ka jong ka burom. Phi kynmaw ha ka kamra kaba haneng, lehse ngan sa kren shibit ïa kata. Ba ka kamra kaba haneng, ha ka por kaba ki synran ki shong, la paw u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ki, hangto kaba ki shong ha ka dur jong ka ding. Haleluya. Na kata ka daw sha noh ïa phi, ai ba phin kham khmih sha ka ding. Amen. Lada phi khmih sha ka ding, phin ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Haleluya. Nangta wan khmih ïa kawei pat, u Moses haba u ïeh ïa ka ding, u leit ban khmih kyrpang. Sha noh ïa phi kane ka por, concentrate, khmih sha ka ding ka jong U Blei. Haleluya. Te ma sha noh ïa phi kane ka ktien shkop ne ïathuh khyndiat. Ngam ju poi pyrkhat mynshuwa ba ngan shem ïa ka ding ka jong U Blei. Ha ka jingim ka jong nga, nga ngeit nga don ïa ka ding jong U Blei, nga don ïa ka jingpynsleh jong U Blei ba nga lah ban ïeng hangne. Ngam poi pyrkhat ba ngan shem ïa ka jaka kaba ngan ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei ban da pyllait luid syndon ïa nga. Dei na ka jaka kaba ngam poi pyrkhat. Bad hangta nga shem shai ka jingpyllait. Haleluya. Sha noh ïa phi, lehse phi wan hangne ka sien kaba nyngkong, kiba sngap na ïing, lehse phi sngap dang nyngkong mynta ka sngi. Nga ngeit phin ïoh ïa kane ba ka jingsngap jong phi mynta ka sngi, ba ka jingwan jong phi hangne mynta ka sngi, nga ngeit kam dei ba phi shu wan lorni. Ngam dei ba, nga ngeit ba phin ym peit kumba shu kwah peit kai. Nga kwah phin da peit, phin da khmih kyrpang. Namar phim tip lehse ba kane ka sien kaba phi ïuh kjat hangne, lane kaba sngap na ïing, kane ka sien kaba nyngkong phi sngap, phin ïoh mad ïa ka ding ka jong U Blei. Haleluya. Amen. Phin ïoh mad shisha. Lada phi thrang, lada phi kwah ban wad, ban peit, ban khmih kyrpang. Phi, ka Baibl ka ong, katba u Moses u dang shu peit kumto, U Blei u khlem pat kren ei ruh em. U shah ïa u Moses ban da leit ban khmih kyrpang. U kwah ïa u Moses ban da khmih kyrpang shuwa. Phi, ngan ong ïa phi kane ka ktien. Phi kwah jingpyllait, phi kwah jingpynkhiah, phi kwah ïa ka jingkyrkhu ka jingim. Sha noh ïa phi, ka jingkyrkhu kan wan, ka jingpynkhiah kan wan, ka jingpyllait kan wan, kam wan lyngba jong nga, ka wan lyngba ka ktien ka jong U Blei, kaba mih da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid bad da ka ding ka jong u. Haleluya. Amen. Ba ngan ong ïa phi kane da, ba haba u peit kumto, U Blei u peit shuwa, un leh aïu une u briew. Hynrei ka khyllipmat kaba u sdang ban leit khmih kyrpang, ban da concentrate ïa kata ka ktien, ban da pynlait jingmut ïa kane ka ding, hangta U Blei u kren. Haleluya. Lada phi nang ban pynlait jingmut, phin ïohsngew te ïa ka jingkhot ka jong U Blei na ka pdeng jong ka ding. Haleluya. Amen. Bad ngan ong ïa kane ka ktien, katba u dang focus, tang ka Baibl, ban khmih, katba u dang rung ban peit hangta, u ïohsngew ba U Blei u ong ïa kane ka ktien, Moses, kane ka jaka, kane kaba kyntang, loit noh ïa ka juti jong me. Wat wan shajan, loit ïa ka juti jong me. Ma kane ka jaka kaba me ïeng, kane kaba kyntang. Moses, buhrieh ïa la ka khmat, ngan kren lehse ïa kata ruh mynta. Ba lada ka dei ïa phi ban ïoh pdiang ïa ka ding jong U Blei, loit noh ïa ka juti jong phi. Haleluya. Ngam ong ïa ka juti ba phi phong. Namar da phi law ne te la kulmar shi shabar, phi lah ban ïoh phong na ka jong ki briew ruh. Hynrei ngan ong ïa phi, phi lah ban phong ka juti kaba kumno kumno ha kane ka janmiet. Tang ba ngan ong ïa kane ka ktien, lada phi kwah ban wan shajan jong U Blei, law ïa kata ka juti. Balei U Blei u ong ïa u Moses wat wan? Namar u Moses u phong bad ka juti kaba dang jaiñ, ka bym long, namar U Blei u dei u bakhuid. U hap ban law ïa ka juti ban rung shajan jong U Blei. Ngan ong ïa phi, ngi lah ban wan shajan jong U Blei da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Tang ba law noh ïa ka juti na ka jingim jong phi. Phi lah ban phong ka juti jong ka jingsngew kyrpang. Phi lah ban phong ka juti jong ka jingsngew lehraiñ. Phi lah ban phong ka juti ïa kane ka, ngan ong beit ïa kane, ba baroh ka pyrthei ki dang ïeit ban phong. Kata ka dei ka juti jong ka jingsngew niam. Lada dang phong kum kata ka jait juti, law noh, namar lada phim law, phin ym lah ban ïakynduh ïa U Blei. Haleluya. Phi, ngi mynta ngi salia palat ïa kata, ka jong ki briew de kato. Kato ka jong ki briew, kato ka jong to, kato ka jong to, ai nguh ïa U Blei lada ma online baroh ïoh pait mynta, haleluya. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban ïohsngew, lada phi kwah ban ïoh jingpyllait, lada phi kwah ban ïoh mad shisha ïa kane ka ding jong U Blei, law noh ïa ka juti jong ka jingsngew kaba bun, amen. Ngi pdiang sngewbha ïa phi lada phi wan ha ka sngi kaba nyngkong mynta. Ngi pdiang sngewbha ïa phi lada phi sngap ha ka sien kaba nyngkong mynta. Hynrei ngan ong kane ka ktien, law noh ïa kato ka jingsngew kyrpang, ka jingsngew kiba bun, kiba bun ha ka jingim jong ngi, kaba ngim treh ban wad, ngim treh ban phai sha ka ding jong U Blei. Law ïa kata bad wan sha jan jong U Blei. Moses u buhrieh ïa ka khmat na U Blei, ong ka Baibl. Phi, ngan ong kane ka ktien, haba nga ong buhrieh ïa ka khmat na U Blei, u Adam u buhrieh namar ba ka pop. U buhrieh ïa ka khmat na U Blei namar ka pop. Hynrei ngan ong kane, u Moses um dei ba u buhrieh kumta. U Moses u sheptieng ïa U Blei. U kah lehse ka jong ka khmat. U pynrit namar balei? Ba u ïeng ha khmat jong une uba khuid tam. Amen. Lada phi kwah ban mad ïa ka ding jong U Blei, ngan ong kumba nga ong ïa phi mynne, law ïa kano kano ka jingsngew niam, dam, pynrit ïa lade ha khmat jong une uba khuid tam, phin ïoh mad shisha ïa ka ding ka jong U Blei. Haleluya. Wat nym buhrieh lehse na ka khmat jong U Blei da kawei pat ka lynti, hynrei buhrieh, rung, pyndam rit ïa lade ha khmat jong U Blei. Pan map ïa ka jingtlot, ka jingbymbiang, phin shem ïa kane ka ding ka jong U Blei. Haleluya. Amen. Ngin ïa peit mynta ki katto katne ka bynta. Wanrah ïa phi na ka ktien jong U Blei. Ngin ïa peit lang artat lehse kumno ngin leh ba ngin ïoh shisha ïa kane ka ding ka jong U Blei. Kumno ngin leh ba ngin shem shisha ïa ka ding ka jong U Blei. Nga wanrah ïa kane ka bynta kaba nyngkong, kata ka long pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi. Namar balei nga ong ïa kata, pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, phin ïoh mad ïa ka ding ka jong U Blei. Ngan sa peit na ka Baibl, phi kynmaw ba U Blei u ong kane ka ktien, U Jisu u ong kane ka ktien ïa ki synran, u ong, shaba ynda u la kiew, shaba un kiew sha bneng, u ong kane ka ktien ïa ki synran, u ong, wat leit shano shano ruh, ap shuwa ba un pyndap ïa phi da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, te phin sa lah ban ïeng, ban shakri, ban long jingkyrkhu ïa ka pyrthei baroh kawei. Amen. Phi ïohi lada ngim don ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, u pynpaw ha ki dur kiba pher bapher. Hynrei ngan kren ïa kane namar ngan kren ïa ka ding jong U Blei. U paw kawei na kata ka dei ha ka dur jong ka ding. Phi, une U Mynsiem Bakhuid jong U Blei shah na phi, um dei tang ba phin ithuh, hynrei da pdiang ïa ka bor jong u. Amen. Phi, ngi lap ïa kane ba don shibun bha ki jingshakri ha ka pyrthei kiba shu ong ïa kane ka ktien, ki ong ïa kane ba U Mynsiem Bakhuid hooid u don. Ki don ki soh jong U Mynsiem, hynrei ki jingtrei jong U Mynsiem kim don shuh. Ki bym ngeit shuh ïa ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. Kim ngeit shuh ïa kito ki bor kiba trei lyngba U Mynsiem Bakhuid. Ki khlem ngeit shuh. Ki ong ka la kut. Hynrei shah na phi kane, lada phi pdiang shisha, ka dang don ka bor ka jong U Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Phi, ngan wanrah ïa kane lehse ba phin sngewthuh. Haba nga ong lada phi don ïa U Mynsiem Bakhuid, phi pdiang shisha, phin ïoh mad ïa ka bor jong u. Phi, ngan ong ïa phi, da um dei tang ba nga ithuh, um dei tang ba phin ithuh ïa une U Mynsiem jong U Blei, ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, hynrei nang ban pdiang ruh ïa ka bor jong u. Amen. Phi, ngan lap ha kine ki sngi ïa U Mynsiem Bakhuid, ngan shu wanrah ïa kane ka jingkren kaba nyngkong, ba ngi ithuh ïa U Mynsiem Bakhuid kham bun, dei tang u nongpyntngen, tang u nongïasyllok, hynrei ngi khlem ithuh ïa u kum u nongpynkup bor. Haleluya. Kham bun ngi ithuh tang u nongpyntngen, u nongsylla, u nongïasyllok bad ngi. Hynrei ngi khlem ithuh ïa u kum uta u nongpynkup bor. Ka Baibl pat ka ong, U Jisu u ong, leit sha Jerusalem, shong, ynda pynkup ïa phi da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Amen. Phi, ngan wanrah ïa kane ka illustration lehse ba phin sngewthuh. Lehse ngan ong ïa kane ka ktien, ngi baroh mynta, ka ri India baroh kawei, u nongshong shnong jong ka ri India baroh ki ithuh ïa u Prime Minister. Lada phim don ba ithuh te phi lah ban shah kem ruh. Namar balei? Baroh ngi ithuh ïa u Prime Minister jong ka ri India. U Prime Minister jong ka ri India um lah ban ithuh ïa ngi. Phi, ngan ong ïa kane ka ktien, lada ngi leit sha ïing jong u hi, namar ba ngim ithuh, phin kut artat. Phi leit ktah teng ïa ka gate ruh phin shah trei artat. Namar balei? Ba Um ithuh ïa ngi, ngi te ngi ithuh ïa u. Phi ngan wanrah ïa kane ba kham bun ngim ïoh pdiang ïa ka bor jong U Blei. Ngi ithuh ïa U Blei. Hynrei ngim don jingïadei bad U Blei. Haleluya. Phi ngan ong ïa kane ka ktien lada ngim don jingïadei bad utu u Prime Minister ngim ïoh rung sha ïing jong u. Uba don jingïadei un da leit tied ïa utu u gate. Baroh ki la salute, baroh ki la phah rung bad un da ïoh shibun ka jingkyrkhu hangta. Ngan ong ïa phi ktien ngi ruh bad u Mynsiem Bakhuid jong U Blei ngi shu ithuh, o utu u dei u nongpyntngen por ba kyrkhu pynwai. U nongpyntngen ha ïing ïap briew, u Mynsiem jong U Blei. Hynrei ngim sngewthuh, ngim pdiang, na kata ka daw ngim ïoh ïa ka bor jong u. Haleluya. Phi ngan ong ïa phi kane, lada phi nang ban long paralok bad u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, un pynkup bor hapoh jong phi, phin lah ban shakri ïa U Blei bad phin don ïa ka ding ka jong U Blei. Haleluya. Amen. Nga ngeit phi la ïoh, nga wanrah ïa phi ïa kane ka illustration khnang ba phin sngewthuh. Sha ngan ïathuh ïa phi ba la don uwei u briew ha ka Baibl, u synran jong U Jisu, uta u dei u Petros. Phi nga shem ïa une u briew. Ba une u briew ne, ynda u la ïoh mad ïa U Jisu, u da sdang bud Jisu une u briew. U da bud shisha na kata ka ktien. Tang ba namar ba um pat don ïa ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, um la ïeng hapdeng jong ki jingïaleh. Haleluya. Namar balei? Um pat don Mynsiem Bakhuid, u bud Jisu. Hooid, u kren shongshit na kata ka ktien. Phin da pule Gospel jong Lukas lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 33, u ong ïa kane ka ktien, ka por ba U Jisu u ong ïa kane ka ktien, u ong, mem tip, ngan kren ïa me Petros, men sa len ïa nga lai sien, men sa shet noh ïa nga. Petros u ong, kan ym lah ban long kumta da lei lei ruh. Lada dei ban ïa ïap ruh hap ïa ïap na bynta jong me. Lada dei ban rung ïa ka byndi ruh ngan rung, ngam salia. Phi ngan ong ïa kane ka ktien. Ba lada phi ong ïeit Blei katno katno ruh, kata ka jingïeit Blei ka shu neh ha kane ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, hynrei kam don bor ha ka dohnud jong ngi. Lada wan test hi, phin ym lah ïeng. Phi ngan ong phi lada ym don Mynsiem Bakhuid, ka jingshakri Blei dei ta ka jingleh shongshit. La ym don bor Mynsiem Bakhuid, ka jingshakri Blei ka dei tang ka jingleh niam. Phin ym lah ïeng hapdeng ki test kiba bun. Na kata ka daw phi, ynda u kren U Jisu ïa u Petros u ong, Petros, men sa len te ïa nga. Petros u ong, em, kam lah ban long. Lada rung jel ruh rung, lada ïa ïap ruh ïa ïap na bynta jong me. Shan phi, da pyrkhat ba ngi kren shongshit, ba ngin da leh kumta kumta. Wan dei thma khyndiat mynta kane hapoh Pahalgam, bun bah ba ri thma noh. Salia ba wan kita ki mock drill, ïoh kumno kumno shu hap wei bom la kut. Bun bah ne phi, wat kren shongshit. Nga ruh ngam kren shongshit hangne, hynrei nga shitrhem da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Amen. Phi ngan ong phi u sdang ban bud kein. Ynda U Trai u rung Gethsemane, ka dei ka Gethsemane, ka dei ka jaka kaba un ïakhun na bynta ki jingeh jingïaleh. Um sngewthuh sngewthaw kine ki synran. Ha ka por ba u ïalam ïa u Petros, ïa u Jakob, u Ïoannis ha Gethsemane hi ban duwai na bynta kane ka jingïaleh ka jong u, kane ka jingïashem jong u, ba u hap ban shah ha ka diengphna. Ki synran, ngan ong ïa phi, kim lah duwai. U Petros u ïohthiah bad ki synran. Balei u ïohthiah? Namar um don Mynsiem Bakhuid. Amen. Phi, ngam da dei ba nga pynrem eh ïa u. Nga sngewthuh ïa kane, haba ym don Mynsiem Bakhuid hi, poi beit sha ka jingïohthiah, lada poi ka jingïaid lynti kaba ym sngewthuh sngewthaw. Ngan ong ïa phi, lada phi shong hangne, phi ïohthiah, ngan da sngewsih. Namar ïoh ba phim da sngewthuh bha shaphang u Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Hynrei nga ngeit ba phi peit mat kdar, namar ka don ka jingpynsleh ka jong U Trai. Phi, na kata ka daw ynda rung Gethsemane, U Jisu u ong ïa kine ki ktien, shu ap te shipor. Phi kwah ïa nga Mynsiem, ka doh kam lah. Ma um don bor. Da um don bor um lah duwai, phi tip, da um lah duwai, ngan ong ïa kine ki ktien. Da phim lah ïa ban duwai, ka jingbud Jisu jong phi ka don sha jngai. Haleluya. Lada phim don Mynsiem Bakhuid, phin ym lah duwai. Lada phim lah duwai, sngewthuh lypa ïa kane, ba wat lada phi ong nga ïeit Trai katno katno ruh, hynrei ngi don sha jngai. Da phikir bha ïa kata, ba ïoh ngi don sha jngai. Ngi ong te ngi ong ïeit Jisu, hynrei ngi don sha jngai na U Trai. Namar balei? Ngim don bor te, ngim lah duwai. Phi, ynda wan ki jingïaleh, kine kim sngewthuh, ïohthiah. Bad ynda U Trai u shah shisha ha ka diengphna, baroh ki phet lut. Petros u bud na jngai, na jngai ïa U Jisu. Namar balei ngan ong ïa phi? Um don Mynsiem Bakhuid, um lah duwai. Ynda um lah duwai, ka jingbud Jisu kam dei shuh shajan. Ka la dei sha jngai, sdang pjah ka jingbud Jisu. Namar balei? Kam neh ka jingbud Jisu. Um don bor ban bud Jisu. Bad kaba sngewsih lei, lada phi pule na ka Baibl, namar ngam pat pule Baibl, to ngan pule Baibl mynta. Namar nga khlem pat pule, nga kwah ban pule kane ka Baibl kane ka por, ngin ïa peit ïa ka Gospel jong Lukas, ka lynnong kaba 22, dkhot kaba 54 haduh ba 55 ngan pule. Ynda ki la kem ïa u, ka mut ïa U Jisu, ki la ïalam noh bad ki la wallam ïa u hapoh ka ïing u rangbah lyngdoh. Petros te u la bud na jngai, te ynda ki la sliu ding hapdeng ka phyllaw bad ba ki ïashong lem, u Petros u la shong hapdeng jong ki, ong ka Baibl. Haleluya. Phi, namar balei? Haba bud jngai na U Trai, phin shem ïa kane kawei, phin lap ïa ka ding pyrthei. Da phikir ïa kane, don ar jait ki ding. Don ka ding U Blei, don ruh ka ding pyrthei. Phi tip, ngan ong ïa phi, baroh ngi tip ba ka sngi kaba khatduh un sa don u Antichrist, u Khrist lamler, u ban pynhiar ding na bneng sha khyndew, baroh kin ngeit. Sngewma ïa kata. Phi, ngi lah ban ithuh mynta ïa kaba shisha bad kaba bym shisha, namar ngi don Mynsiem Bakhuid. Ynda weng ïa u Mynsiem Bakhuid, ngan ong ïa phi, ka jingshukor ka la trei donbor, kan pynthame wat ïa ki khmat jong ngi ruh. Ngin ym ithuh shuh ka dei katei ka ding ka dei shisha na U Blei ne em. Namar balei? Ka hap na bneng da. Phi, ngan ong ïa phi, u Paul u kren, mynta ka jingshukor ruh ka trei. Hynrei dang don kane kaba tap ïa ngi, ka dei ka jingai ei. Ngi dang don ïa u Mynsiem Bakhuid. Lada weng noh kan ïeng ka jingshukor, baroh ngim lah ïeng. Nangta ka daw shah na phi kane ka por, to ngin duwai, to ngin ap ïa ka jingwan jong U Trai, ba ngin don ïa u Mynsiem Bakhuid, ba ngin ym shah ha ka jingshukor da lei lei ruh. Haleluya. Bad phi, ynda u Petros, ynda bud Jisu, nga ong ïa phi mynne, ynda um lah duwai hi, u poi sha kane ka ding. Ka Baibl nga la pule mynne, ba kine ki briew ki kem ïa u Jisu, ki bishar ïa u Jisu, ma u leit shong hapdeng jong ki ban syaid ding, ban syaid ki kti ban piar, ban syaid ïa kane ka ding pyrthei, kane ka ktien. Hangne ha kane ba ki sliu ding hangne kine ki briew. Kine ki briew ba sliu ding, kim dei ba ki ïam na bynta u Jisu. Kim dei ba ki ïeit Jisu. Hynrei kine ki dei kiba pyrshah Jisu. Bad u Petros u leit poi kum hangta. Ngan ong ïa phi da ka burom, lehse don hapdeng jong phi, phi nang ba sdang, phi biang ba phi ong nga ïeit Jisu. Hynrei kumno re kumno poi hapdeng jong ka ding pyrthei. Da phikir ïa kata, phi tip, da poi hapdeng jong kane ka ding. Kane ka ding, kane ka ding. Kane ka ding, kane ka ding pyrthei. Ka ding pyrshah Jisu. Nga leh nga shu ong kane ka ktien. Tang ha kaba nyngkong, um dei ki rangbah u rem ha i kong. Um dei mano mano ba byrngem nyngkong duh, um pat byrngem kiwei. Byrngem sha itu i kong ba shong syaid ding lang, ba ong, me ruh um dei ruh uwei na pdeng jong ki. U la kulmar thlem, hap ban thok namar balei? Ba syaid ka ding. Thok itu i kong, ngam ithuh, phi kren bieit. Dei u bahaïing trai. Nga leh ngam pat ju wan hangto mano mano ruh. Da phikir bha ïa kane. Ba ïoh ngi poi sha kumta ka jait ding. Phi, ban ïeng nangto ruh um sngewkwah. Namar ka syaid ka ding. Nangta ka daw thok la ka thok Jisu. Ong ngam ithuh Jisu, ym lei lei. Ngan ong ïa phi, da phikir bha. Sngi ha ka mynta te phi ong, nga ïeit Trai. Nga ïeit ïa me. Ngan shakri ïa me. Me long babha ka jingim jong nga. Peit lashai. Namar ngi don na ka ding pyrthei ruh ngim lah leh ei. Peit lashai. Ïoh phi poi hapdeng ka ding pyrthei ban ong, ngam ithuh Jisu. Ngam ju leit jingïaseng. Step da phikir bha, da poi ding pyrthei, compromise ïa kaba kynja Blei. Compromise, da peit ha jingtrei, da peit ïa ka jaka kaba phi shong, da peit ïa ka kam kaba phi trei. Ïoh phi len Jisu. Namar ba ka syaid ka ding. Oh, ka ding pyrthei ka syaid. Temporary ka syaid. Don shibun kiba compromise noh. Don katto katne kiba len noh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Namar kane ka ding hangne, ka don ka ding kaba syaid. Ym lei lei. Ngan mih ruh sngew salia da. Ai nguh ïa U Blei ba don kiba shlur ban mih beit na pdeng kata ka jait ding. Ngan ong ïa phi, lada phi trap ha kata ka jait ding hi, kaba ba phi phet beit. Nai ong nga len, nai ong ba ngam ithuh Jisu. Bun bah i compromise namar ïa ong phi leit leh kulmar shito, wat leit shuh shito, wat shakri shuh kumto. Namar ki pyrkhat nga hap ban kohnguh namar kane ka ding te. Kane ka ding ka dei na bynta ka pateng. Ngan ong kata ka ktien. Kane ka ding ka dei na bynta ki khun ki kti. Kane ka ding ka dei na bynta sngewbieit, ym sngewlong ban mih. Ngan ong kane ka ktien. Da phikir kum ïa kata ka jait ding. Phi, u Petros ynda poi hangne, um banse u ong, nga ithuh Jisu. Ngam ithuh Jisu. Bad ynda ong ngam ithuh Jisu ka wan ka jingpynrem. Phi shah na kane ka ktien. Lada phim don hi ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, automatically phi lah ban poi sha kane ka ding. Namar balei? Ka tlot ka jingduwai. Ka tlot ka jingduwai. Ym don bor ban duwai. Da poi kane ka ding, kan dei ka ding kaba pynrem, kaban pynduh jingkyrmen syndon, bad kabym pynlah shuh ruh ïa phi. Wat ba phin ïeng biang, shah na phi. Lada phi la poi hangta ruh, pdiang biang ka bor ka jong U Blei, phi lah ban ïaid shakhmat. Haleluya. Amen. Phi, na kata ka daw Jisu u ong ïa kane ka ktien ïa kito ki synran. Phi ong, lada phim lah duwai ruh, shu leh kane, shu ap shipor te. Nai ïohthiah, shu ap shipor da phim lah duwai ruh. Nai ïohthiah, ngam kwah ba phin ïohthiah, namar ka don ka task, ka jingpynshoi, ka jingïaleh. Nai ïohthiah, shu ap shipor. Phi na phi lehse ma, ngi kum ki briew ruh, ka don ka por ngim da don eh ïa ka bor jong U Mynsiem, ngi tlot. Hynrei ngan ong phi, lada phi tlot ruh, shu nang ban ap ïa ka presence ka jong U Blei. Shu nang ban shong ha ka presence jong U Blei. Shu nang ban shong ha ka jingdon ryngkat jong U Blei. Wat mih shabar nangta. Haleluya. Da ka burom lada phi wan duwai hangne, don ka por. Ngan ïathuh ïa phi, ngam lah duwai ruh ma nga. Lada duwai, don ka por ngam lah duwai. Hynrei pleng nga sngewthuh ïa kane. Lada ngam duwai ruh, nga shu shong, nga shu sngap. Nga shu ïadon lang bad kiba duwai. Nga lah ban jop ïa ka jingïaleh, ka jingim. Phi, ngan ong phi kata ka ktien, lada phi shong bad ki briew kiba duwai ruh, phi phim lah ban duwai. Hynrei shong la ka shong ha ka presence jong U Blei. Nai mih namar balei? Ka don ka jingïada ka jong U Blei. Phin ym poi sha ka ding pyrthei. Haleluya. Amen. Bad na kata ka daw na phi, kane dei ka bynta kaba nyngkong, ba lada khlem U Mynsiem Bakhuid hi, lada ym don bor Mynsiem Bakhuid hi, da peit bha, da check bha ba phi ong nga ïeit Jisu. Baroh te ngi ïeit Blei. Ka la long automatically kata ka jingïeit Blei. Ha ka pyrthei ruh da phi ong ïeit Blei, baroh ngi ïeit. Hynrei ngan ong ïa phi, ngim lah ïeng hapdeng ki jingïaleh kiba bun kiba wan ïakynduh ha ka jingim. Ka pyrthei ka dang jynjar, ka dang sniew, ka dang sniew, ka dang don shibun ka jingma. Wat lada ngam dei u nongïathuhlypa, nga tip ïa ki nongrim jong ka Baibl. Kan dang sniew, kan dang ma. Lada ngim pyndap man ka por da ka bor jong U Blei, da ka ding jong u, ngim nang lah ban challenge ïa kane ka pyrthei. Na kata ka daw na kane ka ktien, ba phin rung ïa ka ding pyrthei, don lypa ïa ka ding jong U Blei. Haleluya. Phi, balei ki synran Jisu u ong kane ka ktien, rung sha ka kamra kaba haneng. Wat leit shano shano ruh. Phi tip, ynda ki la ïoh bor, ynda ki don ïa ka ding jong U Blei, kim lei lei ban shah ïa kane ka ding pyrthei. Amen. Ki synran baroh ki shah ïap, ki shah pynshitom, ki shah ïa ka persecute namar balei? Kim lei lei, kato ka ding kaba pynjynjar ïa kane ka doh kam lei lei namar ki don ïa ka ding ka jong U Blei. Phi, ngan ong ïa phi, to ngin duwai ba ma ngi ruh ngi la poi tad sha ki sngi kiba kut, yn sa don ban pynjynjar ïa ngi, ban pynshitom ïa ngi, ba ngi shakri Blei. Lada ngim don ding hi, ngin ym lah ïeng ha khmat jong ki ding. Na kata ka daw lada ngi don ding, ka dei ka ding kam lei lei, ngi la don lypa ïa ka ding jong U Blei. Lada ngi rung sha ka ding pyrthei, kato ka ding pyrthei kam nym lah ban ktah kti ïa ngi. Haleluya. Amen. Na kata ka daw phi, Meshach, Shadrach, Abednego, kin da rung ha ka ding hi jong u Nebuchadnezzar, kam lei lei namar balei? Ki don ïa kane ka ding jong U Blei. Shah na phi kane, shem ïa kane ka ding jong U Blei. Phin shem mynta, kane kaba nyngkong, dei tang da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluya. Ngin ïa peit ïa ka bynta kaba ar. Nga ai kyrteng kumne. Lada ka dei phi ban shem ïa ka ding jong U Blei, nang ïa ka ban ainguh ïa U Trai bad shakri shisha ïa u da ka dohnud baroh. Amen. Ngin ïa peit na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 27. Peit ïa ka dkhot kaba 33 ter ter. To ngan pule kane ka dkhot. Ngan pule ka dkhot kaba 34 kumto. Naba kumta nga kyrpad ïa phi ban ïa bam jingbam. Namar kane ka long khnang ïa ka ban pynim ïa phi. Namar iwei i shñiuh in ym hap na ka khlieh jong no jong no ruh na phi. Te ba la ong ïa kane, ba la shim ïa u kpu, u la ainguh ïa U Blei ha khmat jong ki baroh. Ba u la kdiah ïa u, ba u la sdang ban bam. Ynda kumta baroh ki la sngew im, ki hi ruh ki la ïa bam jingbam. Phi tip kane ka dei ka por kaba u Paul u poi ha kane ka eriong, nga lah ban ong, ha kane ka jingkhih paloh jong kane ka lieng kaba ki shong. Poi ha ka jingeh kaba khraw. U dei u briew jong U Blei une u Paul. Ynda u la ïaid bad U Trai, u ïakynduh ïa kane ka jingïaid lynti jong ka jingim jong u. U ïakynduh ïa ki test kiba eh. Na kata ka daw shah na phi ïoh mynsiem kumba ïoh u Paul. Phi tip u Paul ei, hangne u dei u koidi. Haba ong koidi, la shah teh bad kti bad kjat. Um lah ban khih laitluid ïa ka lieng kaba u shong. U la shah teh bad shi jaka lehse. Bad um dei tang kata ruh, ka lieng kaba u shong ka don ha ka jingkhih paloh jong ka eriong, bad ka don ha ka lynti jong ka jingpait jingpra. Um tip shuh lehse shaei un poi une u briew. Phi ïohi katno ngut na pdeng jong ngi ba ngi shakri Blei, ba ngi poi ha kata ka jaka, ha kata ka khep, ha kum kata ka jingïakynduh, ba phi sngew ïa lade ba la kut lut ka jingim, kat dang shakri Blei, shibun bah ka wan ka jingpynkhih ïa ka jingim. Phi nang ïoh ïa kane. Lada phi mut ban shakri Blei, phim lah lait na ki test kiba bun. Ngan kren beit ïa ka jingshisha. Baroh ngi sdang ïa kata. Ngi ruh ngi don ïa ki test kiba bun. Hynrei ai ïa kane kawei phin ïoh ba ki test kim dei ban pynshong ïa phi. Hynrei phin jop ban poi sha shiliang. Haleluya. Amen. Bad phi ngan ong ïa phi u Paul u ïakynduh ïa kane ka eriong ha ka jingim. U dei snon u koidi. Bad phi tip ha kane ka lieng ong ka Baibl, ha kane ka lieng kaba ki shong, kine ki briew hangne, bad shipai bad koidi, kim nang bam jingbam shuh. Namar balei? Um dei ba ki leh fasting. Kim nang bam nang dih namar ka jingeh kaba ki ïakynduh, ka wan ka jingsheptieng, kaei kaban jia ïa ki. Phi, ka don ka por ka jingsheptieng ka wan ïaleh ha ka jingim jong ngi. Ngim nang bam nang dih, ngim nang shuh ban pyrkhat, ngim nang shuh ban leh ei. Phi tip mane phi, da kaba ai burom sha U Blei, mynta ngi struggle bha. Nga man ka sngi nga struggle bha. Namar dei para kynsi namar nga sahlang bad i. Don ka por ba i ong, sha ong, kong, pynduwai namar nga sheptieng. Kam dei kaba suk lada ngi don ha tmier. Haleluya. Kam dei kaba suk lada ngi rung ha tmier jong ka jingsheptieng jong ka jingim. Namar ka jingïap, nga sngewthuh, ka dei ka nongshun kaba khatduh, u briew u ïaksaid beit hangta. Nga sheptieng ban thiah, jan baroh ki dkhot Baibl, hap pyrkhat kumno ban ïasyllok. Phi, kam dei kaba suk ne phi lada phi rung ha kum kata. Hynrei phi tip ne phi, u Paul u rung hangta ne. Um dei tang ba u lah ban khih laitluid ha lieng ruh, em. U don, u shah teh bad kti bad kjat. Shaei kan poi ka jingim jong une u briew? Kine kiba don hangne baroh ruh kim nang bam nang dih shuh. Phi, ngan ong phi, ka don ka por kaba U Blei u ïalam khnang. U ïalam khnang ïa nga ruh ka ïing ba ngin don ha ka lieng mynta kaba khih eriong, kaba ym tip shano ngin poi. U ïalam lehse ïa phi ruh, bad ngan ong phi kane ka por, nai duwai ïa U Blei kumne, ong, Trai, balei me leit leh kumne ïa nga? Balei me ïalam kumne ïa nga? Nai duwai kumta. Nai shah na phi kane ka por, nang ban shu ainguh beit ïa U Blei. Haleluya. Nang ban shakri shisha ïa u da ka dohnud baroh. Amen. Phi, u Paul, ngan ong phi, ym ban da shu peit hi da ka khmat briew hi, la kut. Namar balei? U koidi ta. La shah teh, lada lehse ngan ong kane ka ktien, lada pra ka lieng hi, da shah teh bad kti bad kjat, phin ym lah jngi. Yn sa ïap jyllop. Pynban wat hapdeng kata ruh, ong ka Baibl, u shim ïa utu u jingbam, u ainguh ïa U Blei. Haleluya. Bad u shim utu u kpu, u kdiah. Um dei tang ba u bam ïa lade, U sam ïa ki baroh namar balei? Ki khlem bam jingbam katto katne sngi, ki la tlot bor. Bad kin ym don bor shuh lehse. Kane ka jingeh i kumba kan kut noh, i kumba kan pra noh, ngan ong ïa phi, lada U Blei u ïalam ïa phi ha kata ka situation, ha kata ka khep kaba baroh lehse kum ka ïing, baroh lehse kum kato ka jaka kaba phi don, ka ïakynduh jingeh, um nang bam nang dih, um tip shuh kumno ngin leh, ngan ong ïa phi, sdang ma phi kane ban ainguh ïa U Blei bad ban bam ïa kane ka ktien jong u, ban share ruh sha kiwei. Haleluya. Nga kwah phin ong amen ïa kane ka ktien. Haleluya. Amen. Phin ong ïa phi kane. Wat nym da khuslai, ngi hoi kam dei kaba suk. Hynrei ngan ong ïa phi ka Baibl ka ong, ha kiei kiei baroh to phin ai ka jingainguh, namar kane dei ka mon ka jong U Blei ha U Khrist Jisu. U Paul u shim kane, u shim ban ainguh beit ïa U Blei. Hapdeng jong ka eriong, ainguh ïa U Blei. Ngan ong ïa kane ka ktien, ainguh la ka ainguh, wat lada phi i ka la kut lad ruh. Namar ka dei tang kane ba ong Jisu, ba ong u Paul, ong ka dei ka mon jong U Blei ba phin ainguh. Ngan ong phi, phim lah te da kawei pat ka lynti, hynrei shu ainguh beit ïa U Blei. Haleluya. Bad haba ki ainguh, bad haba u Paul u bam ïa uto u kpu, bad haba u share ïa uto u jingbam sha kiwei, u shem ruh ïa ka jingisynei na u rangbah shispah hato u rangbah shipai. Haleluya. Hapdeng kita sngewbha phi, hapdeng jong ka jingkhih eriong, lada phi nang ban ainguh, ban bam ïa ka ktien jong U Blei, bad ban sngewthuh ïa ka met kaba lwet jong U Trai, phin shem ïa ka jingisynei na U Blei. Haleluya. Haleluya. Phi ngan ong u Paul haba u ainguh, ym dei tang u ainguh, u ainguh shajrong. Hapdeng ka eriong u ainguh, bad u shim ïa uto u kpu. Kdiah, u share ïa ki briew kiba don. Bad ynda share, ynda bam, ki sngew im ka Baibl. Haleluya. Katno ka sngewbang kata ka ktien. Phi tip mo ne phi, ka problem kaba U Blei u ïalam khnang ïa ka jingim jong ngi. U ïalam te. Un ïalam mo ne phi. Lada phin shakri Blei, ngan ong la ka ong beit ïa kane ka ktien, wat nym tieng, phin ngat jingeh. Hynrei tang kane kawei, ba lada phi share ïa ka ktien jong U Blei, haba ïakynduh jingeh kumba ïakynduh ma phi, phi tip, ym dei tang ma phi marwei ba lait im, phi don bynta ban pyllait ïa kiwei ruh. Haleluya. Phin ïoh ïa ka jingisynei na U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba dei u nongïarap ha ka por jong ka jingjynjar ban pyllait. Haleluya. Na kata ka daw lada phi poi ha ka jaka kaba poi sha ka problem baroh na phi, U Blei u shah hangto, ym dei ba u pynim tang ïa phi, hynrei u don ka plan ban pynim lang ïa kito ki dkhot jong ka ïing jong phi. Haleluya. Amen. Na kata ka daw na phi kane, share beit ïa kane ka ktien jong U Blei. Share ka jingkmen. Wat lada ïa lade lehse phi don jingïaleh katno katno ruh, share beit, long jingkyrkhu ïa ki briew. Phi tip mo ne phi, nga ïeng ne ym dei ba nga kyrhuh, ba nga biang beit. Nga ïakynduh shibun bah ka jingïaleh ha ka jingim. Kam dei kaba suk na phi. Nga ïakynduh ne tang ne kawei, kat dang share ka ktien jong U Blei, nga ïa nga lait sha shiliang. Haleluya. Kat dang ïeit ban share, kat dang ïeit ban sam ïa ka ktien jong U Blei, poi beit sha shiliang. Phi tip, bad haba u shem, ngan ong phi kane kaba nga kren mynne, haba u kdiah ïa uto u kpu, ong sngewbang kane. Phi tip, haba u kdiah ïa uto u kpu, bad haba kdiah ïa u kpu, ka kren ïa ka met kaba lwet ka jong U Trai. Haleluya. Phi tip mo phi, dei kane, ïoh ïa kane, ba ha ka por jong ka jingeh, sngewthuh haduh katno ka don ka bor ha ka met bad ka snam ka jong U Jisu Khrist. Haleluya. Phi lah ban don jingeh katno katno ruh dei, hynrei ha ka por ba phi shim ban pule ïa ka ktien jong U Blei bad ban sngewthuh ïa ka met kaba lwet jong U Trai bad ïa ka snam ka jong u, phin pyrkhat ïa kane, ba pleng kita ki jingïakynduh jong nga kim pat myntoi ruh em kat ka jingshah ka jong U Trai. Haleluya. Na kata ka daw ne phi, phi don jingeh, shim ïa ka ktien jong U Blei, sngewthuh ïa ka bor ka jong U Jisu Khrist, sngewthuh ïa ka met ka jong U Trai ba shah khnang namar ka jingeh jong phi, ba shah khnang namar ka jingpang, ka jingkhrew, ka jingïaleh jong phi. Bad ngan ong phi, shim ïa ka, sngewthuh ïa ka bor ka jong U Trai, ïa ka met bad ïa ka snam jong u, phin poi beit sha shiliang. Haleluya. Oh, ka dei ka jingshisha, ba dei ba bam jingkhawai U Trai kan the best. Haleluya. Bad ngan ong ïa phi kane ka ktien, phi tip, haba ki bam, haba ki ruh ki bam ïa uto u kpu, ki sngew im. Bad phi tip, ngan ong ïa kane, lada jia ba kito ki briew hangto kim bam dei, tang u Paul marwei um lait im. Namar balei? Lada phim bam, phim nym don bor ban jngi ïa ka duriaw, khamtam pdeng jong ka jingkhih phaloh jong ka. Lada phim bam hi, phim nym don bor, ngan ong ïa phi. Lada phim bam phi shah jingit, la ar sngi lai sngi phin da ïaid hangtei surok, phin shah kynting shibun ha ka lyer ruh. Namar balei? Ka don ka jingtlot. Phi ïa nang phi, ha kaba kynjah mynsiem ruh, lada phi shah thngan, phim bam ïa ka ktien jong U Blei, phin shah kynting ha shibun bah ki bor jong ka jingdum, phin ym don bor da lei lei ban khih hangta. Hynrei ngan ong ïa phi kane, haba u Paul u ong bam, ong na ki bam phi tip, u ïoh ïa ka jingisynei na uto u rangbah shispah. Ha ka jingshisha kita ki shipai ki mut ban pynïap noh ïa ki koidi. Uto u rangbah shispah namar ba u sngew ïeit ïa u Paul, um kwah ba un ïap, u pyllait lut ïa baroh. Haleluya. Phi ong ïa phi, ka don ka por te ba U Blei u isih te ïa ka pop, um sngewtynnat ïa ka pop. Hynrei da ka jingdon jong phi un ïada ïa ki nongpop. Haleluya. Ka jingdon ka jong ki briew kiba duwai, U Blei u da ïa kane ka pyrthei. Bad ym dei tang ba u da, un pynim katba ngi dang duwai, katba ngi dang share, katba ngi dang sam ïa ka ktien jong U Blei. Haleluya. Na kata ka daw ngan shu ong ïa kane ka ktien, ynda ki la bam, ki lah ban jngi ïa ka duriaw. Phi ïa nang phi, lada phi bam ïa ka ktien jong U Blei, baroh ba phi wan hangne, kane kaba sam kam dei na nga, ka dei na U Blei. Lada phi bam, phi lah ban jngi lashai ïa ka duriaw, la shisngi ïa ka duriaw, baroh shi taïew ïa kine ki duriaw kiba eh, kiba eh ha ka jingim. Phi don jingïaleh shibun, phi lah ban jngi, ym dei da ka bor jong phi, ym dei da ka jinglah jong phi, dei namar ba phi bam ïa ka ktien jong U Blei. Haleluya. Bad phi tip mano ïa kane ka ktien, ynda ki poi sha dewlynnong hangto, bad ynda u Paul bad kine ki briew baroh ki lait, ym don uwei ruh ba ïap, ong ka Baibl. Ki poi sha dewlynnong. Haleluya. Lehse ka dei kaba khatduh da kaba ngan kren. Ynda ki poi to dewlynnong, ki shem ïa ka ding kaba dei. Haleluya. Sa sngewthuh ïa kane ruh. Balei phi ïakynduh jingeh katne katne? Nga ngeit lada phim shem jingeh phim pat da wan jingïaseng. Don kiba ngi ïakynduh jingeh, don ruh lehse ba phim da shah pynkhih, ai nguh ïa U Blei, phi shakri Blei. Hynrei lada kham don jingpynkhih, sngewthuh ïa kane kawei, ba U Blei u kwah ban ïalam ïa phi, ba phin pynpoi ïa phi sha ka ding ka jong u. Haleluya. Tip, Paul hangne, ynda poi sha shiliang, u lap ïa ka ding. Te ki nongkyndong jong ka Baibl ki sliew ding. Ki leh bha, ki sliew ding. Shah nang ïa phi, u Petros, ynda poi sha ka ding pyrthei, u syaid ding bad u hap len Jisu. Hynrei u Paul ynda poi hangne, namar u la don Mynsiem Bakhuid, u la don ka bor jong U Blei, u lap ïa kane. Phin da pule ka lynnong kaba 28, ynda ki la lait na ka jingpait lieng, ki lap ïa kato ka ding, te ki nongkyndong ki sliew ding, bad u Paul u leit ban pynmeh ïa ka ding. Haleluya. Ai kata ka ktien phin ïoh ha kane ka janmiet, ba phin pynmeh ïa ka ding. Ngan ong ïa phi ïa kane, lada phi kwah ban shem ïa ka ding ka jong U Blei, pynmeh ïa ka ding. Haleluya. Nai pynmeh ïa ka ding bym dei. Nai pynmeh ïa ka ding pyrthei. Hynrei pynmeh ïa ka ding ka jong U Blei. Phi tip, ynda poi hangto, baroh khoit ki la jhieh lehse. Baroh khoit ki la khriat. Namar ki jngi kato ka duriaw, kam dei kaba suk. Ki la thait, ki la tlot. Hapdeng ka jingtlot lehse ki shu shong, ki shu leit ïa ka ban syaid ding. Ka dei, ha kawei ka liang ki leit syaid ding. Ai nguh ïa U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi, lada baroh shu syaid ding hi, ha kaba khatduh ka ding kan lip. Bad kan mih tang ka tdam. Bad da la mih tdam, ka la kut, la poi ka jinglong niam, na kata ka ktien. Shah phi na kata ka daw, da phi wan ne, ai nguh ïa U Blei, phi wan ne, phi wan syaid ding ruh, ka ding jong U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi kane, nai syaid ding tang ma phi ban biang tang ma phi shimet, ba phin rkhiang kato ka jingjhieh jong phi, ba phin sngew aram kato ka jingkhriat jong phi, hynrei pynmeh lang ïa ka ding jong U Blei. Haleluya. Paul um leit tang ban shu leit leh kumne. Phi na phi, lada u lap ïa ka ding hi, u pynmeh ding. Haleluya. Amen. Namar baroh lada shu shong hi, phin lap ka ding kan sa lip. Tip, nga kynmaw ngan ne kaba nga dang kren ïa phi. Ka dang ka por ngi ïa wan, nga la dep ïathuh tang ïa ka jingjia, ngi ïa wan shisien bad u khun jong nga uba heh, bad i paralok jong ngi ba don ne, i Bah Kijo. Ngi ïa wan kai shatei sha shnong jong nga, ngi wan tong dohkha, ki bun dohkha ba sha shnong jong ngi. Sa phone nga da phi kwah leit, tang bym long por mynta, tang por tlang. Ngi leit tong doh. Haleluya. Ba ngi leit tong dohkha bad u paralok jong ngi, bad u khun jong nga. Phi tip namar ba ki bun palat ki dohkha ngi la sngewbang. Ngi la sngewbang ngi sliew ding namar ka dei por tlang. Ngi sliew ding namar ngi ïa ngam um baroh shi sngi. Ynda ngi wan ka la don tang ka tdam. La shitom ban pyrsad ruh. Namar balei ngi la lap miet ïa ki dohkha. Phi nang phi kham bun ngi pynlip ïa ka ding jong U Blei. Ba ngi lap miet ïa kiei kiei ha ka jingim. Phi nang phi da nang ban pyrsad pynmeh, ym ban pyrsad pynlip. Ngam da ngeit to ka jingpyrsad pynlip ding. Kam don mynta. Nga la peit na ka Baibl ngan ong la ka ong, wat pyrsad pynlip ïa ka ding. Pyrsad ïa ka ding jong U Blei. Haleluya. Ba u Paul u tip, un da lap ïa ka ding, u shim ïa ki dieng shibun u leit khar. Ban wanrah ha ka ding ban thang, ban meh. Te ka Baibl phin da pule na ka kitab Leviticus lynnong ba 6 dkhot ba 12, 13. Ka ong ka ding kam dam dei ban lip. Dei ban thang dieng, ban meh ka ding. Phi tip ka lad ban pynmeh ding hi, ka dei tang ka jingleit khar dieng. Shah ne phi, phi wan ne phi shem ïa ka ding jong U Blei. Leit khar dieng. Wanrah shuh shuh. Lada kam long hangne ngin sa ïakren bad i pastor, ngin ïa wad jaka sa ba kham heh ym lei lei. Phi ka dei kata ka jingshakri Blei ban pynmeh ka ding jong U Blei. Phi ki don shibun ki daw ba ngim treh pynmeh ding. Kito ki briew kiba poi hangto kim treh pynmeh ding namar ki ong, lehse ni la tlot te la jngi, ni la jhi, la thait, la sait ma ngi. Ym lei lei, hynrei u Paul, wat la da u jhi ïa lade ruh, wat la da u khriat ïa lade ruh, hynrei namar u kwah ba kan meh ka ding hi, u leit khar dieng. Ngan ong phi, nai hun tang ba phi ïoh ma phi, nai hun tang ba phi im ma phi, hynrei ngan ong ïa kawei, jop ïa kiwei sha ki hima ka jong U Blei, wanrah ki ba ki ruh kin mad lang ïa ka ding jong U Blei. Phi tip ngan ong ïa kane, ma i pastor i dang kren ïa kane, baroh ngi la kren, balei ba uto u bseiñ na ka Baibl u mih nangto, sa pule ka lynnong kaba 28, naduh ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ngan ym pule Baibl shuh namar ka por ka la ïaid. Haba uto u bseiñ u snoh hangto ong, u snoh ïa u Paul, u khlem snoh ïa kiwei. U snoh ïa u Paul hi marwei, u khlem snoh ïa kiwei. Namar kiwei ki shu sait ding. Hynrei u Paul u leit khar dieng. Phi, ngan ym pyntieng ïa phi. Lada phi kham jop mynsiem hi, lada phi kham shakri bha ïa U Blei ne, phin shah snoh shibun. Wat nym sheptieng. Ngan ym ong ïa phi ba phin ym treh shuh. Namar balei? Ngan ong ïa phi, phin kham khraw ma phi, phin kham ïoh nong ma phi. U Paul namar u leit khar dieng hi, lehse mo ban ing ka ding hi u leit khar ïa ka dieng ïap nangto. To ka dieng ïap nangto u leit khar, u leit shim ban wan thang hangto ka ding jong U Blei. Phi tip, hapoh jong to ka dieng ïap hangto u don u bseiñpuh. Bad u bseiñpuh, ha ka por ba u Paul u mut ban thang ha ding hi, um lah shah, u pyrshang snoh ha ka kti ka jong u. Bad u snoh shisha. Balei phi tip? Namar ka dieng ïap hi ka dei ka jaka rieh tngen ka jong u saiñpuh. Ngan ong ïa phi, ki briew kiba la im ha ka jinglyngkrang, ngan ong ïa ka ktien, ki briew ba im khlem Jisu, wat lada ki biang katno katno ruh, ki bym don Jisu, ki bym pat tip Jisu, ki long kum ka dieng ïap. Bad ka jingim jong ki ka dei ka jaka rieh tngen ka jong u ksuid. Na kata ka daw na phi, to ngin don ïa ka dohnud ban wanrah ïa ki, ban jop ki sha ka hima jong U Blei. Phi, na kata ka daw, lada phi leit pynthut ïa ka bor jingdum, ngam pynheh ïa kata, hynrei kan pyrshang ban pynwit ïa phi. Ngam pynheh, ngam kwah pynkhraw Soitan, pynkhraw jingdum hangne. Hynrei nga shu tip ïa kane ka nongrim hi, namar ngi long ki bym tip, ong ka Baibl, ki buit jong Soitan. Lada phi mut ban leit jop mynsiem, phin kham leh ei na ka hima jong U Blei. Phi tip, ka bor jingdum, Soitan u tieng. Na kata ka daw un pyrshang ban pynthut khamtam ïa ka kti jong phi. Un kham pynthut ïa ngi ba ngi shakri Blei. Un pyrshang snoh namar balei? Um lah shah. U tieng ïa ka ding. Namar kaba kut jong u dei ka ding. Na kata ka daw ban ba leit sha ding hi, ba snoh hano re hano. Ki briew kim tieng ïa ka ding dujok. Hynrei u Soitan u tieng, u snoh ha u Paul. Phi na phi ïa kane, ïoh ïa kane. Balei shah snoh ha ka kti jong u? Namar ba u don bynta ban khar ïa ki dieng. Lada phi don bynta ban jop mynsiem, ban shakri Blei, ban long jingkyrkhu tang ka hima jong Blei, phin shah snoh shibun bha. Tang ba nang ïa kane kawei. U Paul u tip ïa kane kawei. Ban kynther ïa u bseiñ hi, um nym lah ban kynther sha madan. Da kynthiar sha madan un par biang. Bad kaba mar lei un puh sa na khongdong kjat. Phi na wi, wat nym kynthiar jingeh ha ka pyrthei. Wat nym leit kynthiar jingeh ha ki briew bym tip Blei. Wat leit kynthiar jingeh hano re hano uba lah ban ïarap tang ïa ka jingmyntoi jingkdoh. U bym tip ïa kaba kynja mynsiem namar lada phi kynthiar hangta un sa par arshah, un sa puh syndon. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi kwah kynthiar, pynmeh ïa ka ding jong Blei, kynthiar ïa ka ding jong Blei namar kaba kut ïa u bseiñ hi ka dei ka ding. Kaba kut ïa u Soitan ka dei ka dujok ding. Na kata ka daw lada phi kwah ban kynthiar ïa ka jingeh hi, kynthiar ha ka ding jong U Blei. Haleluya, amen. Pynmeh ïa ka ding jong U Blei. Pynmeh lada snoh, kynthiar. Kynthiar ïa ka ding jong U Blei. Haleluya. Shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren ha kane ka por, nga kwah ban kren ïa kane kaba khatduh artat. Ai ba ka ding jong U Blei kan pynkylla ïa ka rukom pyrkhat jong kiwei. Nga thoh kumta. Phi tip ynda u Paul u la dep kynthiar hi ïa u bseiñ ha ka ding jong U Blei. U la dep kynthiar ïa katu ka ding, ngan ong ïa phi. Ki dei ki briew hangto ki peit, ong une te un sa ïap. Ki dang pyrkhat beit ba u dei u riewsniew. Ki pyrkhat ba u dei u mynta, uei re uei uba leh kam sniew. Ki ong une un sa ïap beit. Namar ynda la lait nangtei ka kput, ka beh thong beit, un sa ïap une u seiñpuh. Hynrei katba ki dang peit u khlem lei lei. Phi, ngan ong ïa phi, ka don ka por ba ka jingeh ka jingleh kaba phi kynduh, ba ki briew ki peit kai ïa phi mynta. Imat kitei ki sa shem jingeh. Ngan ong la ka ong kane ka ktien, wat la dei ka online ruh ngan ym sheptieng. Ngan ong kane ka ktien, dei ba ki leit fellowship. Katno ngut na pdeng jong phi ba shah kren kumta, ba na mynshuwa phim pat shakri Blei, phim ïakynduh jingeh. Hynrei da la sdang shakri Blei, la da sdang ban wad ïa ka jingshakri charismatic kaba kynja mynsiem, ïakynduh jingeh bad ka pyrthei ka ong, dei ba phi leit leh stad hangto. Ngan ong ïa phi, nai da pynbun ktien. U Paul u khlem bun ktien, ki ïa pyrkhat une un sa ïap beit ba u leit leh stad. Une un sa ïap beit, une u briew. Ngan ong ïa phi, lehse ka don ka por ba ki briew ki peit ïa ngi kumta. Kine kin sa ïap namar ki leh pyrshah, ki leh kumta, ki leh kumta, ki im kumta, bad ki leh khleh bieit, kin sa ïap kine ki briew. Hynrei ngan ong ïa phi, ai lad ka mat peit, namar kin peit tang shipor ïa kata. Hynrei ha kaba khatduh, ngan ong ïa phi kane, lada phi la dep kynthiar, ai lad namar Blei, katba phi dang ïaineh ban shakri ïa U Blei, kan pynkylla ïa ka rukom pyrkhat jong ki. Amen. Lada phi neh ma phi ban shakri Blei, ki briew kiba peit ïa phi ki lah ban ong phi leh bieit, hynrei kin sa ong, pleng phi don shisha ïa U Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Na kata ka daw, nai da khuslai eh. Ai ba ngin da shakri Blei, ngan ong ïa kane ka ktien, ba haduh ba ka pyrthei kan ïohi shisha ba ngi don ïa U Mynsiem jong U Blei. Kumba u Pharaoh u ïohi u Joseph, u ong, ngim pat ju ïohi kumne u briew ba don Mynsiem jong U Blei. Nga da kwah ban shakri Blei kumta. Ngam shah kwah ban shakri Blei ba ki briew kin ong, utei u dei u riewniam. Utei u dei u nongleit jingïaseng ba u bat Baibl kumne. Ngam kwah ba kin ïohi ïa nga kumta. Nga kwah ban ïohi ba utei u dei uba shakri Blei, uba don ïa U Mynsiem jong U Blei. Ai ba ma phi ruh, ba kiwei kin kwah ban ïohi ïa phi, bym dei ba phi leit charismatic ne, ba phi leit orthodox ne, ba phi leit ïa ki Anglican ne, ba phi leit ïa kiwei pat, hynrei kin ïohi ïa phi ïa kane, ba phi don shisha ïa U Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Phi, ngan ong ïa phi, ki briew ki peit ïa u Paul kumta. Hynrei ynda peit slem ki ong, oh, une u don shisha ïa U Blei. Haleluya. Nga khot ïa ka praise and worship team lada ka long, wan lypa shano shane shakhmat. Ngan pynkut noh artat mynta. Phi, ynda ki la peit, ym dei tang ba ki peit ruh. U Paul u ïoh ïa kane ka lad. Ïoh ïa kane. Ngam kat kwah phin leit ka attention shuwei pat. U ïoh ïa kane ka lad. Hangto Dewlynnong don ba pang. Don ba pang mo hangto Dewlynnong. Bad u Paul u leh ïa kane. Kajuh ka kti kaba shah khlaiñ bseiñ, kaba shah puh bseiñ. Kajuh ka kti u buh kti ïa kito ki briew, u buh kti ïa kito, ïa uto kpa jong uto Publius. U leit ban buh kti da kajuh ka kti kaba u shah puh bseiñ. Da kajuh ka kti u leit ban buh kti. Bad ka don ka jingkhiah ha kato ka shnong. Bad ym dei tang ïa uto, hadien ka wan shibun, u buh kti, u duwai, ki ïoh khiah. Phi tip, phi, ka don ka por ba ki test kiba U Blei u shah ba ngi ngin rung. Phi tip, phin da pyrkhat hadien, ka don ka daw, kaba U Blei u shah khnang. Na kata ka daw ka Baibl ka ong ïa kita Proverb ba kaei kaei baroh kaba ngi shem ka don la ka jong ka daw. U Blei u shah ïa kane ka jingpait lieng hangne, phi tip ba u Paul u long ka living testimony. Haleluya. U shah khlaiñ pseiñ. Ki briew ki pait ong une u dei u briew ba riewsniew. Phim tip ne em ba da ka jingshah pait kumta u khlem siew kylliang na, u khlem ong, phi ong ïa nga une uba sniew em? Ngam lei lei. Ma nga la lait la biang bye bye em. U leh bha. U duwai da kajuh ka kti. Phi ong phi, ki briew ki lah ban kawang ma phi, ki lah ban kren shibun bah ka jait pa ka jait. Hynrei nga ong phi ngi don ïa kane ka kamram ba phi lah dep ban kynthiar. Phim lei lei, phi don ïa U Blei. Nga ong long jingkyrkhu na bynta kiwei. Haleluya. Ai ba ka jingïashem jong phi ka long living testimony na bynta kiwei. Nai siew kylliang da kaba sniew ïa kaba sniew. Siew kylliang da kaba bha ïa kaba sniew. Wat lada ki pait dom lehse phi, ka ïing ka sem ka pait dom ïa phi. Nai siew kylliang da kaba sniew ba ong sa pait kai se ynda nga la biang. Ngi shait kren bha ka ktien Khasi ngi, sa pait kai ynda ngi la long briew. Mynshuwa ym pat long briew, dang long khnai. Sa pait kai da la long briew. Da la long briew te. Ma, nga ong ïa phi, nai pait kumta, da phi la dep kynthiar, shu ap beit ha ka ding jong U Blei. Shu kynthiar beit, da dep kynthiar nga ong ïa phi, nai leh pyrshah. Kajuh kato ka jingshah pynmong ba phi shah pynmong. Hynrei ngan ong ïa phi, phi long pynban ka jingkyrkhu ïa ki briew ba pynmong ïa phi. Haleluya. Ki briew ki lah ban kren shibun. Hynrei siew kylliang da kane ba ma phi, phi long ka living testimony namar balei? Ba phim don ïa kawei pat, ba phi shem ïa ka ding ka jong U Blei, bad ba ka ding ka jong U Blei ka don hapoh jong phi. Haleluya. Kan ngan phi long jingkyrkhu na ka janmiet. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi shuwa ba ngan pynkut na ka por ngi ïeng lang noh. Nga kren ïa kane ka message, shem ïa ka ding ka jong U Blei. Phi, kumno u Moses u shem ïa ka ding jong U Blei. Um poi pyrkhat ba kato ka ding ka dei pynban ka jingkhot ïa u ban pyllait mraw ïa ki Israel na ri Egypt. Phi, nga lah ban ong phi, phi lah ban wan na kano kano ka background. Phi lah ban wan na kano kano ka jaka. Phi lah ban peit na kano kano ka jaka. Phi lah ban ong nga shu wan kai mynta ka sngi. Nga shu peit kai mynta ka sngi. Hynrei phim tip ba mynta ka sngi ka dei pynban pleng ka jingkhot ka jong U Blei ïa ka jingim jong phi, ba phin long aïu re aïu na bynta ka hima ka jong U Blei. Ngan ong ïa phi kane ka ktien. Balei phim shu leh ïa kane? Ba phi ïohsngew ïa ka jingkhot jong U Blei na pdeng jong ka ding. Ba phin shu surrender lut ïa lade ha khmat jong U Blei. Ba phin pdiang ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ba phin lah ban ïaid bad U Blei. Phin ym lah ban ïaid bad U Blei da kawei pat ka bor. Lait na ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ngan ong ïa phi, lada phi don bor Mynsiem Bakhuid, phi lah ban bud shajan. Lada phim don bor, phi lah ban bud jngai, ngan ong ïa phi. Da jngai phin poi sha ka ding bym dei. Ngim kwah kumta ïa kiba wan hangne, wat ïa kiba sngap man ka por ruh. Ngi kwah ba ma phi baroh, ma nga, ma phi baroh ngin poi sha ka ding jong U Blei. Ba ngi poi sha ka ding jong U Blei, to ngin da pynmeh ïa ka. Wat lada phi don test ruh shu ainguh. Shakri beit ïa U Trai. Pynmeh ïa ka ding jong U Blei. Kynther ïa ka ding jong U Blei. Long jingkyrkhu na bynta ka hima ka jong u. Haleluya. Nga kyrpad na ka por ka worship team. Te ngin ïa mane ïa U Trai shipor. Nga kwah ha kane ka por nga ïohsngew ïa ka jingpynsleh. Ngan ong ïa phi, ki dei kiba don jingpang ha kane ka kti jong ka mon kaba don jingktah. Ngam tip phi don hangne ne phim don. Lada phi don hangne ruh, nga sngewkwah pyni dak da ba phi rah kti. Ba don ka jingktah, nga ïohi ïa phi. Phi don kato ka jingktah. U Blei un pynkhiah ïa phi kane ka miet. Lada phi nang ban shu kynther ïa ka ding ka jong U Blei. Ngin ïa mane ïa U Trai shipor. Ba ngin sa duwai na bynta jong phi na ki khyllipmat. Nga kyrpad ïa ka worship team kan ïalam kano kano ka jingmane na ki khyllipmat. Haleluya. Haleluya, Jesus. Holy Spirit, fall now. I need your anointing, come in your power. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. I love you, Holy Spirit. You captivated my soul. Te ngin pyrshang ban ïa mane ïa U Trai da kane ka jingrwai. Haleluya. Kiba don shajrong ruh kwah ngin ïa mane na ka dohnud baroh na ki khyllipmat. Haleluya. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. Yes, Lord. I need your anointing. Come in your power. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I love you, Holy Spirit. Captivated my soul. I grow to love you more. Reaching for your heart. Ngin mane ïa U Trai kane ka por. Te ngin leit ban concentrate ban mane ïa U Trai da ka dohnud baroh. Hallelujah, Jesus. Phi lah ban ïakynduh ïa ki eriong jong ka jingim. Phi lah ban ym sngewthuh sngewthaw. Pdiang ïa ka bor jong Mynsiem jong U Blei. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah. Where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Hallelujah. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid ha nga. Khot, khot ha kane ka por. Khot shisha ïa ka jingpynshlur jong Mynsiem Bakhuid. Phi tip phin ym lah ban bud Jisu. Ngan ong ba ïa kane ka ktien, lada phi pyrshang da ka jingmut briew, da ka bor briew phin ym lah. U Blei u la ai phi kane ka bor. Kumba u ai ka synran sha ka kamra kaba hangne. Wan, wat ym leit shano shano. Tang da pyndap ïa phi da ka bor jong Mynsiem Bakhuid. Shu pdiang ïa ka bor jong Mynsiem Bakhuid. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh Lord. Sha jan jong me nga wan, jingim jong nga long ha me. Hallelujah. Te ngin mane ïa U Trai. Ba phin mane da ka dohnud baroh. Da thrang shisha. Phi thrang shisha. Thrang shisha. Ïa kaba phi lah ban bud jan bad U Jisu. Ba phin ym poi sha ka ding bym dei. Ba phin ym poi sha ka ding bym dei. Bud shisha ïa U Jisu. Da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Phi kwah ban shap ïa ka ding jong U Blei. Don ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Mynsiem bad jingshisha. Sha jan jong me nga wan. Sha jan jong me nga wan. Mane ïa U Trai. Mane ïa U Trai. Rung sha ka jingïeit jong U Blei na ka por. Lehse phi la kum pynsngewsih ïa U Trai. Lehse phi la kum bud jngai. Phi la bud jngai ïa U Jisu. Lehse phi la poi sha ka ding bym dei. Shah na phi kane ka por. Pynthymmai biang, pynthymmai biang. Wad biang ïa ka jingpynshlur. Wad biang ïa ka bor ïa ka jingpynshlur. Hallelujah. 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 Nga mane ha Mynsiem bad jingshisha. Wan Mynsiem Bakhuid. Oh Lord. Wan Mynsiem. Ngin mane da kane ka jingrwai. Mane da ka dohnud. Ba phin da rwai shisha. Phin rwai da ka dohnud baroh. Ym dei tang da ka jingmut jong phi. Ym dei tang nalor. Da rwai shisha da ka dohnud. Da thrang shisha. Phi tip um dei tang u nongpyntngen. Um dei tang u nongïasylla ngan ong. U dei u nongpynkup bor. Phi kwah ban don ïa ka bor. Phi kwah ban ïohi ïa ka jingkylla ha ka jingim. Pdiang ïa ka bor jong U Blei. Dei tang da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Oh Lord, hallelujah. Sha jan jong me nga wan, jingim jong nga long ha me. Ring ïa nga sha jan jong me, nga sngew ïa jingpynthymmai. Ym don jaka kum kane ba nga lah ban ïohi ïa me. Nga mane ha Mynsiem bad jingshisha. Nga mane. Hallelujah. Nga mane ha Mynsiem bad jingshisha. Ngin mane ïa U Trai. Nga kwah phin pynjam ïa ki sur jong phi ban mane ïa U Trai ha kane ka por. Balei phim shu mane ïa U Blei ha kane ka khyllipmat? Wad shisha ïa kane ka bor ka jong U Trai. Ba phin ym poi sha ka bym dei ha ka jingim. Ba phin ym poi sha ka ding pyrthei. Wat ngan ong ïa kane ka ktien. Wat ai ba ka ding pyrthei kan pynsyaid ïa phi, kan pynpoi ïa phi ba phin len Jisu. Balei phim shu mane ïa U Trai ha kane ka khyllipmat? Hallelujah. Oh, ngi mane ïa me. Hallelujah. Wad biang, wad biang. Lehse wat la phi la don Mynsiem Bakhuid ruh. Hynrei ka don ka por phi la long mlien. La long normal. Ngan ong ïa kane ka ktien. Shim biang ïa kane ka lad. Pynthymmai biang. Pynthymmai biang. Pynthymmai ka jingïadei jong phi bad U Blei. Pynthymmai da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Pynthymmai biang. Pynthymmai biang bad U Blei. Ong, nga ïohsngew ïa ka ktien kaba sawa ha ka dohnud jong nga ban ong ïa phi ha kane ka por. Pynthymmai bad U Blei. Pynthymmai. Petros u len noh ba um ithuh ïa U Jisu. Hynrei hadien ba U Trai u la wan, u pynthymmai, u pynthymmai. Bad da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid u shah, u shah ïa ka jingshitom, u shah ïa ka jingeh. Um lei lei, namar ka don ka ding jong U Blei hapoh jong u. Ngan ong ïa phi, phin ym lah ïeng, phin ym lah ïeng ha ka ding pyrthei. Phin ym lah ïeng lada wan jingeh. Pynthymmai, shim biang kane ka lad. Pynthymmai, mad biang ïa ka ding jong U Blei. Shim ïa ka ding jong U Blei. Mano na pdeng jong phi ba phi thrang shisha ïa ka ding jong U Blei, ngan ong ïa phi, un pynkup ïa phi da kane ka ding ka jong u. Un pynrhem ha kaba shapoh ka dohnud da kane ka ding ka jong u, ïa kaba phi lah ban ïeng bad U Trai. Hallelujah. Oh Lord Jesus. Hallelujah. Shandarabasikiare. Hallelujah, Jisu. Hallelujah. Oh Lord, ngin ym lehkai bad me Trai. Ngin ym kheiñ sting bad me Trai. Hynrei Trai, ngin man ka bor. Ngin don ïa ka jingïadei kaba jan bad me ko Pa. Khnang ba ngin ym shah drive sha ka ding pyrthei. Oh Lord, nga ïohsngew ïa ka jingpynsleh ha kane ka khyllipmat. Oh, hallelujah. Hallelujah. Nga sngewbha ban ong ïa phi ha kane ka por. Don aja na pdeng jong phi ba phi shah drive automatically sha ka ding pyrthei. Ba phi shu shah khring sha ka ding pyrthei. Phi la pyrshang te ban poi sha ka ding jong U Blei. Hynrei phi ïaksaid da ka bor jong phi. Bad phi poi sha ka ding pyrthei. Phi la kum len Jisu. Phi la kum compromise bad kaba kynja Blei. U Blei um sngewbha ïa kata. Ngan ong ïa phi ha kane ka por, balei phim shu pynthymmai biang bad U Trai da ka Mynsiem Bakhuid? Balei phim shu pynthymmai biang bad U Trai da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid? Don na pdeng jong phi, phi sngew ym lei lei. Phi ong ym lei lei kane. Kam lei lei, ka la long automatically ka jingim jong nga. Hynrei ngan ong ïa phi kane ka ktien, em. Kam lah ban long kumta. Phi kwah ban shitrhem na ka bynta U Trai. Pdiang ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Pdiang biang ïa ka fresh anointing ïa kane ka janmiet. Lehse na pdeng jong phi phi la pjah ka jinglong mynsiem. Balei phim shu pdiang biang ïa ka jingpynsleh kaba thymmai ïa kane ka janmiet? Hallelujah. Hallelujah. Ngan ong ïa kane. Lehse ka jingpjah namar ki test, namar ki jingïaleh. Phim kwah shuh, phi la thait. Ngan ong ïa phi, ïeng biang, share biang ïa ka ktien jong U Blei. Bam biang ïa ka ktien jong U Blei. Kynmaw, ka jingïaleh jong phi kim pat long ei ruh em bad ka jingshah jong U Trai. Uba la pynlwet ïa ka met na bynta jong phi. Uba la jaw snam na bynta jong phi. Bad balei phim shu pynmeh biang ïa ka ding jong U Blei? Pynmeh biang, lehse don pdeng jong phi, phi don jingai ban khot, ban wer, ban jop ïa ki briew sha U Trai. Balei phim leh biang ïa kata? Lehse phi sngew thait namar ki jingeh. Phi thait namar ki jingïaleh. Phi thait ba shah kyllaiñ ïa u bseiñ. Kynther ïa kane ka miet ha ka ding jong U Blei. Kynther ïa ka ding jong U Blei bad long jingkyrkhu biang. Mano pdeng jong phi kum kita ha kane ka miet? Hallelujah. Hallelujah. Ïohsngew ïa ka jingpynsleh. Hallelujah. Mano pdeng jong phi ba phi sngew khuslai ba kiwei ki peit ïa phi, ki kren beiñ, ki kren pyrshah? Ngan ong ïa phi, shu siew kylliang da kaba bha. Kato ka jingïashem jong phi kan dei ka living testimony. Phim tip ba phi lah ban long jingkyrkhu na kato ka jingshah beit sniew. Trai, nga duwai ha kane ka khyllipmat ko Pa. Nga sngewkwah ba phin pdiang ha kane ka por. Mano pdeng jong phi phi sngew kane ka message, kane ka ktien ka dei ïa phi ha kane ka miet. Balei phim shu kner ki kti jong phi? Nga kwah ngan ïohi ba phin kner ki kti jong phi, ba phin wad biang ïa ka jingpynsleh kaba thymmai. Mano na pdeng jong phi, nga kwah phin kner shajrong ha kane ka por, ba phi lah ban ïaid ha ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Trai, nga ainguh ïa kane ka ktien ha kane ka janmiet. Hallelujah, nga ainguh ïa ka bor jong me Trai. Ainguh ïa ka jingpynsleh ka jong me kein Trai ba don ha kane ka jaka. Trai, nga duwai ha kane ka por ïa ki briew ko Pa, hallelujah. Trai nga duwai ïa kine kiba rah kti keiñ ko Pa. Ki don ha ka jong ka jong ka jingïashem lehse ka jingim keiñ Trai. Ngi pyllait lut ïa ka jingpynsleh ha kane ka por. Pdiang pdiang ïa ka jingpynsleh kaba thymmai. Ba phi lah ban ïaid ïa ka bor jong U Trai. Trai ngi pyllait lut ïa ka jingpynsleh. Ngi pyllait lut ïa ka bor jong U Trai. Pdiang pdiang pdiang. Pdiang. Trai ngi pyllait lut. Ngi pyllait lut ïa ka ding jong me. Ngam lah ban khot shakhmat. Namar ka khapngiah. Nga sngewbha phin pdiang ïa ba nalor. Ba nalor. Pdiang ïa ka bor jong U Blei. Pdiang ba phi lah ban bud Jisu. Ba phin don hajan bad U Trai. Ba phin ym poi sha ka ding pyrthei. Pdiang ïa U Trai. Phi don jingeh. Ainguh ïa U Blei. Shakri bha ïa u. Ai ka jingïeit Blei kan ïoh jaka. Pyllait lut, pyllait lut, kwah ka music team kan tam, kan tam ïa ka jingtam, ïa ka por, tam ïa ka jingtam. Tam ïa ka jingtam jong phi. Pyllait lut ïa ka jingpynsleh. Pdiang, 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 pdiang. Pdiang na ka por, na ka jaka kaba phi don. Pdiang. Ngan ong phi don pdiang jong phi, phim kwah pynmeh ding shuh. Pynmeh kane ka miet. Leit nangne. Pynmeh ïa ka ding jong U Blei. Pynmeh. Kynther. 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 Lada don kano kano kaba snoh. Haleluya. Trai nga duwai ha kane ka por. Haleluya. Lada don kano kano kaba snoh ha ka jingim jong ki Trai, kin kynther ha kane ka miet ko Pa. Lada snoh kano kano ka jinglong ha phi, nga sngewbha phin kynther. Haleluya. Trai nga duwai ko Pa ha kane ka por. Kino kino kiba shah snoh ha ka por jingdum, Trai kin duwai, kin kynther, kin Trai. Kin ïeit ban kynther ïa ka ding jong me, kin Trai. Kynther ïa ka ding jong U Blei. Kynther ïa ka ding jong U Blei. Shu kynther ïa ka ding jong U Blei. Kynther. Wat ym ïam ïa ki jingeh. Wat ym ïam ïa ki jingïashem. Kynther, lada don kano kano kaba snoh. Kynther, phim tip. Phi lah ban long jingkyrkhu. Phi lah ban long jingkyrkhu ïa kiba bun ki briew. Haleluya. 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 Nga kwah phin ïalam kano kano ka jingmane. Haleluya Jisu. Haleluya. Nga kwah phin duwai na ka por, duwai shipor. Duwai shipor. Duwai shipor, duwai shipor. Duwai shipor. Kynther, kynther lada don kaba snoh. Kynther lada don kaba snoh. Kynther lada don kano kano kaba snoh ha ka jingim jong phi. Pdiang, pdiang, pdiang na ka por. Pdiang ïa ka bor jong U Blei. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. We thank you, Lord. Ngi ïohsngew ka jingpynsleh, Trai. Hallelujah. Pdiang, pdiang kine kiba shadien. Pdiang ka jingpynsleh. Kiba shajrong pdiang. Kine kiba shasaid. Pdiang kine kiba shakliang kane. Kiba na pdiang, pdiang. Kine kiba na liang kata pdiang. Pdiang ïa ka bor jong U Blei. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Oh, Lord. Let the fire fall. Ai kane ka ding jong U Blei. Kan hap, kan hap, kan hap. Pdiang, pdiang kane ka jingrwai. Pdiang, pdiang kane ka jingrwai, ka long ka jingduwai. Yes, Lord. Release in Jesus' name. Hallelujah. Pynlait lut ïa ka jingpynsleh. Pdiang, pdiang, pdiang. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, nga nang ïohsngew, nga nang ïohsngew. Nga nang ïohsngew, ngin ym pat pynkut. Ngin ym pat pynkut, ngin ym pat pynkut. Nga sngewbha phin tuid, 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 tuid ha ka ding ka jong U Blei. Tuid ha ka jingpynsleh jong U Blei. Hallelujah. Ai ka ding kan ïaid. Ai ka ding kan ïaid. Yes, Lord. Pdiang, pdiang, pdiang. Ai ka ding kan ïaid. Oh Lord, yes, Jesus. Pdiang, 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 pdiang. Nga ïohsngew, nga ïohsngew, nga ïohsngew, nga ïohsngew. Phi lah ban ïakynduh ïa kino kino ki situation ha ka jingim. Phi lah ban ïakynduh ïa kino kino ki jingïasam ha ka jingim. Ym don ba sngewthuh ïa phi. Ki pait kumno, kumne kumta ïa phi. Hallelujah. Shu ïoh ïa ka ding jong U Blei. Shem ïa kane ka ding jong U Blei. Hallelujah. Duwai, duwai, duwai. Duwai, nga dang ïohsngew. Pdiang, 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 pdiang ïa ka bor jong U Blei. Hallelujah. Oh Lord. Sngew jingkam jong nga. Sngew jingkam jong nga. Nga ïohsngew. Nga ïohsngew. Trai, nga dang sheptieng ba ngi ruh ngi la wan ding. Trai, nga dang sheptieng ba ngi ruh ngi la wan ding, Trai. Namar ngi don ïa ka ding ka jong me, Trai. Ai jingpynsleh kan ïaid. Ai jingpynsleh kan ïaid. Pdiang, pdiang. Ai, ai. Ai kata ka jing, ai kata ka jingrwai, ka long ka jingduwai, ka long ka jingmane. Pdiang, pdiang. Hallelujah, Lord. Ngi Ïa sa pdiang, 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 kane ka por, pdiang, pdiang, pdiang. Yes, Lord, yes. Ka dang tuid. Ïohsngew ka jingtuid jong U Mynsiem. Ïohsngew ka jingtuid jong U Mynsiem. Yes, Lord. Hallelujah. Kang sha U Trai kane ka por. Kynther, lada don kane ban kynther. Lada kane ban kynther. Kynther. Lada kane ban ainguh. Ainguh. Lada kane ban shakri. Shakri. Hallelujah. Ai pynïoh ïa ka jingpynshlei ban pynmai. Hallelujah. Yes, Lord. Ai ka ding kan hiar. Ai ka ding kan hiar ha nga. Oh Lord. Sngew jingkam, sngew jingkam jong nga. To ktah jingthrang jong nga. Ai ka ding kan hiar ha nga. Sa shisien ai ka ding kan hiar, hallelujah. Ai ka ding kan hiar. Ai ka ding kan hiar. Ai ka ding kan hiar ha nga. Oh Lord. Sngew jingkam jong nga. To ktah jingthrang jong nga. Ai ka ding kan hiar ha nga. Ai ka ding kan hiar, hallelujah. Ai ka ding kan hiar. Yes, Lord. Hallelujah. Ai ka ding kan hiar. Pdiang ïa ka ding jong U Blei. Ai ka ding. Sham ïa kane ka ding jong U Blei. Oh, nga ïohsngew ïa ka jingpynshlei kaba tuid ïa kane ka khyllipmat. Sngew jingkam jong nga. Yes, Lord. To ktah jingthrang jong nga. Ai ka ding kan hiar ha nga. Hallelujah, Lord. Jesus. Sngew jingkam jong nga. To ktah jingthrang jong nga. Ai ka ding kan hiar ha nga. Hallelujah, Lord. Trai, nga ïohsngew ïa ka jingktah jong me, Trai. Nga ïohsngew, Trai, ka ding jong me kaba hiar, Trai. Kumba hiar ïa ka kamra kaba haneng, Trai, ka hiar, Trai, na ki khyllipmat. Ka hiar ïa kine ki briew, Trai. Ka hiar ïa ngi ruh, Trai, kane ka ding. Hallelujah. Ai ngin ïaid ryngkat bad ka ding jong U Blei ba ngi sham ïa ka. Ngin ym ïeh noh ïa kane ka ding jong U Blei tang ha kato ka jaka kaba phi sham. Nai ïeh ïa kane ka ding jong U Blei tang ha kato ka jaka kaba phi sham. Hynrei shim ïa kane ka ding jong U Blei. Ïaid ryngkat bad kane ka ding jong U Blei. Phin jop ïa ki bor jong ka jingpang. Phin jop ïa ki bor jong ka jingïaleh. Phin ïohi ïa ka jingkyrkhu. Phin long jingkyrkhu. Oh, hallelujah. Don shibun kiba ïeh noh ïa kane ka ding. Don shibun kiba ïeh noh tang shipor. Hynrei phin ïeh ïa ka ding jong U Blei ba phi sham. Oh, kane ka ktien ka sawa. Nai ïeh ïa kane ka ding ka jong U Blei ba phi sham ïa ka. Rah lang sha ïing, rah sha jingtrei, rah sha office, rah shano shano ka jaka kaba phi trei. Ba phin ym shah influence da ka ding pyrthei. Hynrei ka ding jong U Blei kaba phi rah kan influence ïa ki briew kaba phi lait. Hallelujah. Rah ïa kane ka ding jong U Blei. Hallelujah. Ai kane ka ding kan influence ïa ka jaitbynriew baroh. Hallelujah. Ngan duwai kyrpang ïa kiba pang mynta. Kumba nga ong mynne, don kiba pang ha kane ka kti kamon kiba ktah. Nga kwah phin kniar ïa ki kti jong phi. Kiba ka kti kamon kaba don ka jingktah. Nga kwah phin kniar shajrong, ngin duwai na ka por. Hallelujah. Ko Trai, nga duwai ïa kine ki briew kiba don ka jingktah ha kane ka kti, ko Pa. Me la pynpaw naduh mynne, Trai, da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Nga duwai, Trai, ha ka ding jong U Blei, ko Pa, kin kynther ïa kane ka jingpang baroh, ko Pa. Bad yn ym don bor kano kano ka bor jingdum kaban snoh, kaban kyllain, kaban pynthut ïa ki khun jong me. Kren ïa ka iktiar Blei ka jong me, Trai. Ka ding ka jong me, Trai, kan pynkhiah ïa ki khun jong me. Trai, nga duwai kano kano kaba ktah, kaba wit, Nga kren ïa ka jingpynkhiah da ka jingjngam snam jong me. Bah ïa ka jingpang jingkhraw baroh Trai. Nga ki khun jong me kin ïaid ban shakri ïa me Trai. Kin jop ïa kano kano ka ding jong ka jingim kan Trai. Kin jop ïa kano kano ka ding jong ka jingïaleh ko Pa. Kin jop ïa kano kano ka ding jong ka jingïakynduh kaba pynduh mynsiem ïa ki Trai. Kin ym poi sha ka ding pyrthei kan Trai. Hynrei kin rah ïa kane ka ding ïa ki shem ha kane ka miet ko Pa. Kin rah shano shano shaba ki leit kan Trai. Kaba long jingkyrkhu ha ka jaka kaba ki don ko Pa. Trai ba me shaba u Moses u shem ïa ka ding. U leit ban pyllait mraw ïa ki Israel na ri Egypt. Trai ba ki shem ïa ka ding ko Pa kin pynmeh ïa ka. Bad kin don bynta ban leit pyllait mraw ïa ki briew kiba shah teh ha ki bor jingdum kan Trai. Bad kin ïohi ka jingkhraw ka jong me ka jingim jong ki. Wat la da ki ïaid don ba peit, kiba pynthiew, kiba peit dom, kiba peit snieh, hynrei Trai kin ym shah pynkhih da kata, hynrei Trai kin long living testimony Trai. Ka jingshah kren beiñ kan long pynban kan Trai. Ka lad ba ki kin ïoh ban siew kliang da kata ka jingpynsleh, ba me la pynsleh ïa ki. Ba kin long jingkyrkhu na bynta ka hima jong me. Hallelujah, Jesus. To ngin ïa ainguh ïa u Trai na ka por, nga kwah i Kevin i lam da ka jingrwai. To our God be the glory. Kwah phin rwai da ka jingrwai. Hallelujah, Lord Jesus. Ngin ïa rwai ka jingrwai jong ka jingainguh na ka por. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Nga kwah phin mih da ka jingainguh na ka por. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. And the more that I behold him, the more it satisfies. When I gaze upon his beauty, when I see him as I should, then my eyes are lifted upwards for his glory and my good. Oh, there is hope in every trial, for I can trust the Lord. He will turn my heart to worship and help me bear the thorn. So in faith I follow Jesus on the road not understood. Though I know that he is working for his glory and my good. Yes, Lord, to our God be the glory. Hallelujah. Hallelujah. To our God be the glory. Ai burom sha U Blei. Mih na kane ka jaka da kaba ai burom sha U Blei. He alone, the name above all names. And I will boast ever only in the Lord my God, for I know his glory is my good. See the open arms. See the open arms of Jesus upon the cross that day. What they understood as weakness deserves my every praise. For the charge that was against me, it was nailed to the wood. Yes, I know that he has saved me for his glory and my good. To our God be the glory. To our God be the glory. To our God be praise. He alone, the name above all names. And I will boast ever the name above all names. And I will boast ever only in the Lord my God, for I know his glory is mine. I will boast in the Lord, and I will boast ever only in the Lord my God, for I know his glory is mine. I will boast, and I will boast ever only in the Lord my God, for I know his glory is my good. Yes, I know, yes, I know his glory is mine. Dei ka jingthap kti sha U Trai na ka por. Haleluya. Haleluya. Trai, ngi ainguh ïa me, ko Trai. Ngi ainguh, ko Trai, na ka por kaba kordor me ai ngi, Trai. Trai, ngi ainguh, ko Trai. Me don bad ngi naduh ba sdang jong kane ka jingshakri, ko Trai. Me don naduh ka worship team. Me don ïa i lam jingïaseng. Me don, ko Trai, baroh kiba ngi ïoh ban pyndap ha kane ka janmiet. Ngi ainguh, ngi ai ka burom sha me, ko Trai. Ngin mih nangne ryngkat bad ka ding ka jong me, Trai, ba ngi la shem ïa ka. Bad ngin pyndon burom ïa me. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist ngi duwai. Amen bad amen. Blei, kyrkhu phi lah ban shong. Nga sngewbha ban ai ka jingpynbna khyndiat sha ban ai noh ïa i lam jingïaseng. Nga kwah ban pyntip sha phi. Ngi don ïa ka Bible study ne ka jaka man ka Tuesday ha ka por 5:30. Ngi khot, ngi ïawer ïa phi baroh ba phin wan na ka Bible study, i shait ai i pastor ka jinghikai. I dang hikai ka jingpynsleh, nga ngeit phin la mad jingkyrkhu kiba, ki jingkren kiba la dep. Nga ngeit phi dang ïai wan ban sngap ïa ka jinghikai kiba kordor, kaban pynlait ïa phi ban ïeng ban shakri U Blei ha kine ki sngi kiba la jan kut artat. Amen. Nga kwah ba phin ïawer kiwei ruh ba phin wan ban sngap ïa ki ktien jong U Blei, ïa ki jinghikai, ïa ki Bible study. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ruh ba ngi don ïa ka jingduwai man ka sngi Friday ne ka jaka ha ka por 6 baje. Nga kyntu, ngi khot, ngi ïawer ïa phi baroh wan ban ïa duwai ha kane ka jaka, namar da ka jingduwai lang ka wanrah ïa ka jingshakri kaba jop. Ngin ïohi ïa ka jingpynim, ngin ïohi ïa ka jingkyrkhu, ngin ïohi ïa kiei kiei kiba khraw, ki jingtrei ki jong U Blei. Dei haba ngi duwai. Na kata ka daw katba ngi dang duwai, ngi dang ïohi ïa kiei kiei kiba khraw na U Blei. Phi tip kane ka jingkren ruh ki la ïa duwai shibun, na kata ka daw ka long jingkyrkhu. Amen. Nga kwah na phi ïai wan, la shim taïew ruh ngin ïai pyndap kane ka jaka. Ngin duwai na bynta ka jingshakri, na bynta ka jingdonkam jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin duwai, ngin dang ïohi ka kti ka jong U Blei ha kine ki sngi ki ban sa wan, kine ki por ki ban sa wan. Bad la sngi Sunday ruh ngi don ka jingduwai hangne ha ka por 8 baje mynstep. Nga kwah phin wan phin duwai ha kane ka jaka por 8 baje mynstep. Nga kwah phin ïawer kiwei ruh. Ngin ïohi katba ngi dang duwai, katta ngin ïohi ïa ka jingtrei kiba khraw ka jong U Blei. Haleluya. Te to U Blei un kyrkhu ha kane ka por. Khublei shibun phi sngap ha kane ka janmiet, khublei shibun kiba na ïing na sem. U Blei u ïoh ban kyrkhu ïa phi ruh kumjuh da ka ktien ka jong U Blei bad da ka jingmane bad ka jingïaroh. Ha kane ka por ngan ai noh ha i Kong Aiti ba ïalam ïa kane ka jingïaseng. Khublei shibun Bah Jason, ngi la long ka jingkyrkhu shisha ïa ngi ha kane ka janmiet lyngba ka ktien jong U Blei kaba phi la ai hapdeng jong ngi. U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad ka ïing ka sem ka jong phi, U Blei un nang pyndonkam ba phi dang lah ban ai ïa ka ktien jong U Blei shisha, kaba kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingshakri ha kane ka jaka, kan nang long ka jingkyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Khublei shibun, U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Te ha kane ka por ngi la poi noh sha kaba wai jong ka jingshakri jong ngi. Ngin mih ryngkat nangne bad kane ka ktien jong U Blei kaba ngi la ïohsngew. Ai ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba ngin rah ïa kane ka ding jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ïa kaba ngin leit sha ïing, ngin leit sha sem, ngin rah ïa kane ka jingdon ryngkat ka jong U Blei bad ïa ka ding jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba ngin nang lah ban long ka jingkyrkhu ruh ïa kiwei. Te ha kane ka por ngin ïa ïeng lang ha kane ka por ïa kaba ngin ïa poi noh sha kaba wai jong ka jingshakri jong ngi. Nga kyrpad ïa i Bah Shemphang in wan ha kane ka por ban pyllait ïa ngi na ka jingkyrkhu pynwai. To ngin ïa wai. Trai, ngi sngewnguh ïa me Trai mynta kane ka por kordor Trai ba me don ryngkat Trai naduh ba sdang jong ka jingshakri. Ngi ai lut sha me ka burom, ngi ai lut sha me ka jingnguh Trai, ngi sngewnguh ïa ka ktien jong me Trai ba me pynsleh Trai, ngi ïohsngew ïa kane ka ktien A Blei. Trai, ngi tip A Blei ba ngi donkam ïa ka ding jong me Trai ha ka jingim jong ngi Trai. Ngi tip Trai ba ngin ïaid lyngba ka ding lyngba ka um Trai. Hynrei ba ngi don ïa ka ding jong me Trai, ym don ba lah ban bam duh ïa ka jingim jong ngi Trai. Nga da duwai men nang pynsleh Trai u shakri jong me Trai, men nang bless ïa ka jingim Trai, ba nang lah ban long jingkyrkhu, kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong u baroh Trai. Nga da duwai ïa kane ka por A Blei, shuwa ba ki khun ki jong me Trai kin mih na kane ka jaka A Blei. Nga da kren Trai ïa ka jingkyrkhu jong U Blei U Kpa, ka jingai jong U Jisu Khrist, lem bad ka jingsyllok bathiang jong U Mynsiem Bakhuid, kan long ryngkat bad ngi ha kane ka por, kan long ryngkat bad ki riewngeit ba don kylleng satlak pyrthei, naduh mynta shaduh ki bymjukut bymjukut ruh. Amen bad amen. To ngin ong lai sien ïaroh U Trai. Wei, ar, lai. Ïaroh U Trai, ïaroh U Trai, ïaroh U Trai. To U Blei un kyrkhu ïa phi.